ai ïa ka por ka jong phi ba phi ïa pyllait khnang khnang ïa ka por ka jong phi, phin wan kein ban shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Bad kumjuh ruh kein ban mane ban ïaroh ïa U Trai. Nga tip kane kawei mo ka jinglong briew ka jong ngi haba ngi wan sha ka jingshakri, ngi don beit ïa kata ka jingkhmih lynti mo ha ka jingim ka jong ngi. Bad haba ngi wan sha jingïaseng mo, ka don beit kata kaei ka jingkwah ba ngi kwah na ka jingim ka jong ngi ba U Trai un leh ei ei ka jingim jong ngi. Ïoh lehse phi pang phi shitom, phi don hapdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingjynjar ka jingim ka jong phi, ka jingkthang, ka jingpait, ka dohnud, ka jingshah shet kylla ba phi mad ka jingim jong phi. Nga ngeit phi wan kein namar kata ba phin ïoh ei ei na U Blei. Bad hooid, ngi shakri ïa uta U Blei uba leh isynei, uba leh bha. Nga ngeit phin ïoh mad ïa kata ha ka jingim jong phi, ki jingdonkam ki jong phi. Bad kumjuh ruh ha kane ka por, ïa sa shisien ngin ai jingthapti bajam pat namar ki paralok kiba peit live kein ha kane ka por. Te ngin pdiang sngewbha lem ïa ki ruh kiba peit kein ha kane ka por. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh kumjuh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Khublei shibun ïa ka por jong phi phi ai ba phi khmih, ba phi peit kein na ka por sha ka por ïa kane ka channel jong ka Potternet. Bad ngi ai mynsiem ïa phi mo, phin ïai bteng bad phin ïai ap, phin ïai shah lem kein, bad phin ai ka por ka jong phi ruh, phin shah shkor lem ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ngin sa ïoh ban duwai ruh na bynta jong phi shibit. Ynda la dep kein ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit U Trai ruh un leh kein ka kambah na bynta jong phi, bad ka jingdonkam, ka jingkwah ka jong phi ruh U Trai kein un ai. Nga ngeit ha kane ka janmiet phin shem kein ïa ka bor ka jong U Blei. Wat hato ka jaka ba phi shong, wat ong ba U Blei um lah ban ktah, U Blei u lah ban ktah. Kam don kiei kiei kaba ym lah bad U Blei. Ha u baroh ka long kaba lah. Te ai ka por jong phi shipor, te U Blei un kyrkhu ïa phi, bad ha kane ka por ngin ïa shah shkor noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa peit ïa ka Baibl ka jong phi, nga ngeit phi wanrah ïa ka Baibl. Lada phim wanrah, next sngewbha wanrah noh. Namar balei? Ïoh nga hikai bakla pat nangne, phin leh kumno? Te ka daw ba phin lait na ka jingshah hikai bakla, rah ïa ka Baibl ka jong phi. Phi ruh kiba shong hangto ha ïing, bat ïa ka Baibl jong phi, bad pule lang ryngkat ryngkat. Khnang ba phin sngewthuh kaei ba hikai, ym dei ba la shu hikai da ka jinghikai jong ki briew lane ka jingong jong no re jong no. Namar ba la dei ktien jong U Blei, ngi hikai katkum ka Baibl, te dei namar kata ka Baibl jong nga ba pyndonkam bad ka Baibl ka jong phi ka long kajuh hi. Ka lah ban shu pher noh tang ha ka rong, mo. Mo, jong phi ka lah ban kham phyrnai khyndiat, jong nga ka lah ban kham dum rong, namar ka la rim bha, mo, la rim bha kane ka Baibl. Te dei namar kata ba nga sngewtynnat ba nga sngewieit bha ïa kane ka Baibl, namar hangne man ka por ba nga pule nga ju ïoh shibun bah ki jingpynpaw ka Revelation, te ka daw nga thoh lut hangne. Te dei namar kata lada phi kwah ban ïoh ïa ka Revelation, kaei ba nga ïoh, sa wan tuh ne Baibl jong nga. Namar phi pan ngan ym ai. Namar balei? Ki dei ki personal revelation. Kine kita ki jingpynpaw ba U Blei u ai nga. Te dei namar kata man ka por ba nga pule ïa ka Baibl nga ïoh jingpynpaw, nga thoh beit hangne. Te kane ka Baibl nga rah beit kat sha balieit, nga sngewtynnat ba nga sngewieit bha ïa kane ka Baibl. Te dei nangta ba ka ktien jong U Blei, phi dei ban don ka jingïadei kaba ïajan bha bad ka Baibl ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Phi dei ban thied ka Baibl kaba dei jong phi hi. Ym dei re ba ong ngan shim ka Baibl na ïing lane jong i mei. Em, kaba dei beit ba thoh kyrteng jong phi beit hangto. Amen. Ba ym dei mano mano ruh ban shim ïa kata, ba ka dei beit jong phi, lada don ba shim ruh bishni noh. Ym Blei shim, tu jong nga kato. Wa, ong shim jong la jong. Ka Baibl ym dei ban long kumta, dei ban don ka personal. Ïaroh ïa U Trai. Balei nga ong kumta? Namar ki don ki jait jaiñ phim lah ban ïa share bad no bad no. Amen. Ka dei ne ym dei na? Phi lah ban ai ka jaket ka jong phi lada don ba khriat. Phi lah ban ai ka sweater, muffler jong phi lada. Hynrei ki don ki jait jaiñ bad phi da ki pan, sa kat phi ki pan ruh phin ym ai. Dei ne ym dei na? Ka dei em, ngam lah ban shim kyrteng kita ki jait jaiñ. Hynrei phi la lah ban sngewthuh kita ki jait jaiñ phim lah ban ïa share. Kumjuh ruh ka Baibl em phi dei ban long personal bha bad phi. Ha ka jingim jong phi, ba man la ka sngi, ba ka jingïadei ba ïajan bha bad ka ktien ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Te dei tang ban phi wan sha ka jingïaseng, ba phi wan sha ka jingshakri, phi leit kano kano ka jaka ruh ba dei hapdeng jong ka jingshakri, rah ïa ka Baibl ka jong phi. Rah da ka jingkmen, rah da ka jingshlur, khlem da ka jinglehraiñ. Namar nga i ba bun bah ki briew ki lehraiñ ban rah Baibl. Dei ne ym dei na? Khamtam sepoy ïa rah Baibl. De ak hok. De leh angel. Ni te la kiew im sha bneng. Ha, kum kita ki kyntien phin sa ong. Dei ne ym dei na? Balei sepoy ïa ruh rah Baibl se? Ba, kin ong kumta, dei ban rah tang shi U Blei, ym dei ban rah sepoy ïa. Kita ki jingong jong ki briew. Hynrei kita kiba don jingïadei bad U Blei em ki tip katno ba kane ka Baibl em ka long ka jingim ïa ki. Amen. Ka long jingbam ïa ka mynsiem jong ngi. U Jisu lei u ong ba ka ktien ka jong u, lane ka ktien ka jong U Blei, ka long jingim bad ka long mynsiem. Ïoannis lynnong ba 6, ka dkhot ba 63, ka kren ïa kata. Te dei hangta lada phi sngewthuh ba ka dei ka jingim ba ka long mynsiem, rah ïa ka ha ka jingim jong phi. Lada long ba lah lei rah man ka sngi. Mynnin nga dang ïakynduh ïa iwei i student jong Khasi Bible School. Bad haba nga dang leit ban phah shna ïa ka bike ka jong nga, bad kumta nga ïakynduh ïa i ruh, i ruh i phah shna ïa ka scooty ka jong i. Bad i wan phah shna namar ba la don ba pynjulor ïa kata ka scooty ka jong i, bad la leak mobil ruh. Te haba peit ïa kata ka rukom kyllon jong kata ka scooty jong i, te nga ong beit kane te ym dei ne u briew te la pyrshang ban tuh syndon ïa ka scooty jong phi. Ong trai u la pyrshang ban tuh kine ki tiar ba don hapoh jong phi. I ong ita pat lada u tuh ki tiar ba don hapoh jong nga u la babe syndon. Nga ong balei? Nga ong pyni shapoh, la pyni shapoh don Bible. Te namar kat shaba leit em i rah beit ka Bible. Ka mut lada u mut tuh itu ki tiar shapoh, dei ka Bible ym nud ban tuh. Dei tang ïa kane ngi da kwah eh beit ki briew ban tuh, kim tuh ruh phi. Ha? La ïohi hapoh ki, mo, hapoh ki news, mo, ba ki briew mynta ki la tuh wat na ïingmane ruh, mo, ba bun bah ki ïingmane ki shah tuh. Balei bym tuh ïa ka Bible da? Lada u tuh ïa kane em kan bha ka jingim jong u syndon. Ïa kane bym treh tuh re, tuh ïa ka pisa, tuh ïa ki tiar ki tar. Ish, dei ban tuh ïa ka ktien jong U Blei phi, mas tuh ïa kane te de. Ka la bym mut noh syndon. Ïaroh ïa U Trai. Te ngin phai noh ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei na Gospel jong u Markos. Lynnong ba 10, shaphang une u samla uba riewspah. Ïa kane la ju hikai da kiba bun, la ju ïoh jinghikai ruh da kiba bun. Bad nga tip ba bun na pdeng jong phi phi la ïoh jinghikai ruh shaphang une u briew, u samla uba riewspah. Bad la thoh shaphang jong une ha lai tylli ki jingthoh, ha ka Gospel jong u Lukas ruh phi lah ban shem lynnong ba 18, ka Gospel jong u Mathaios lynnong ba 19 ruh phi lah ban shem ïa kine ki jingthoh shaphang une u samla uba riewspah. Hynrei ngin ym ïa peit na kito kiwei, namar ba haba phi pule phin lap ki don ki jingïasyriem kiba long kumjuh hi, khyndiat katto katne ki don ki jingïapher. Hynrei ngin ïa peit beit na ka Gospel jong u Markos, namar nga ïohi ha kane ka bynta u kham thoh kham bha u Markos haba ïadei beit kaba ïadei shaphang une u samla uba riewspah. Bad haba pule shaphang une u samla uba riewspah, ba puson shaphang jong une u briew, nga ïohi ba nga lah ban ong ka dei ka jingim jong uwei pa uwei uba ngeit. Ngam tip na pdeng jong phi katno sien phi la ju pule ïa kane. Phi la ju ïohsngew ruh ïa ki jinghikai ba la hikai da ki shakri ki jong U Blei kiba bun. Bad nga ngeit ha ka jingïaseng khynnah ruh la ju hikai shaphang une u samla riewspah. Bad kumjuh ruh ha ka jingïaseng samla la ju kren bha shaphang une u samla riewspah namar ba u dei u samla. Te ka daw la ju pyndonkam ïa kane ka topic ba bun sien haba ïadei bad u samla. Bad haba nga pule shaphang ka jingim jong une u briew bad ïa kane ka jingthoh ba la thoh na ka Baibl ha kine ki lai tylli ki jingthoh jong Gospel jong u Mathaios, Markos bad Lukas, nga lah ban ong nga shem ïa ka jingim ka jong ngi ki briew hangne ha pyrthei. Lane nga lah ban ong ka jingim, nga lah ban ong kata ka lynti ïaid ka jong ngi kum ki briew hangne ha pyrthei, shuwa ban dei kiba ngeit bad hadien ba ngi la dei kiba ngeit. Bad haba nga ïohi shaphang une u samla riewspah, haba nga pule shaphang ka jingim ka jong u, la ba dei ka kam kynja doh ruh, lada ba dei ka kam kynja mynsiem, nga ïohi ba ka lah ban pynïasyriem bha bad ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei iba don hangne ha pyrthei, shynrang lane kynthei. Namar balei? Ïa kaei ba u u long, ngi ruh ngi kwah long ban long kumta. Namar ngi da pule hangne, ngi da phai na ka por Gospel jong u Markos, lynnong ba 10, ka dkhot kaba 17 ter ter, phi lah ban peit hangtei halor ba la display, ka dang dei da ka phareng. Bad kiba don ha ïing ruh phi lah ban peit kane ka Baibl ka jong phi. Bad ka ong kumne, kane ka dkhot ba 17 ter ter ka ong kumne: Haba u dang leit te hangta sha lynti bah, uwei u la phet ha u bad u la dem khohsiew ha u, bad u la kylli ïa u, Ko nonghikai babha, kaei ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu te u la ong te ha u, Balei ba me khot babha ïa nga? Ym don u babha hynrei tang uwei, uba U Blei. Me tip ïa ki hukum: wat klim, wat pynïap, wat tuh, wat sakhi lamler, wat leh pop, burom ïa la ka kmie, ïa u kpa, burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie ruh. Te u la ïathuh ha u, Ko nonghikai, ïa kita baroh nga la sumar la mynta khynnah. U Jisu te haba u la khmih ha u, u la sngew ïeit ïa u, bad u la ong ha u, Kawei pat me dang duna ïa me. To khie leit, die noh katba me don, ai ruh ïa ki baduk, te men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng, te ale da rah ïa ka diengphna, to bud ruh ïa nga. Te u la buh khoh namar kata ka ktien, bad u la leit noh sngewsih naba u don shibun ki spah. Bad ngin pule khyndiat na Gospel jong u Mathaios, ngin ïa peit. Na Mathaios lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 16. Mathaios 19, ka dkhot kaba 16. Ka ong, ha khmih ruh, uwei u la wan bad u la ong ha u, Ko nonghikai babha, ngan leh ïa kaba bha aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Hangne ka ktien jong U Blei ka ong ba ka jingkylli ka jong u ka ong beit, Ngan leh kaba bha, aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Ngin peit na Gospel jong Lukas ruh khyndiat, ha ka lynnong kaba 18. Gospel jong Lukas, ha ka lynnong kaba 18. Ka dkhot kaba 18 ka ong kumne. Te uwei u nongsynshar u la kylli ïa u, u da ong, Ko nonghikai babha, ngan leh kumno ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? Peit, phin peit ha baroh lai tylli, phin shem beit ïa kane kajuh hi ka jingkylli ba u kylli, ba u ong ngan leh kumno ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hynrei khyndiat u Lukas u batai ïa u ba u long uwei u nongsynshar, mo, u nongsynshar. Ka Baibl phareng ka ong ba u dei u ruler, mo, u ruler. Bad lada ong ruler, hangne ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka lah ban rah noh sha kawei ka bynta, haba ong nongsynshar. Namar ha kato ka por ngin kynmaw, mano ba synshar ïa ka ri Israel bad ïa kiwei pat ki hima ha kato ka por ba synshar ka dei ka hima Rom. Mo, bad haba ong ruler lane nongsynshar, ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ka lah ban rah, lah ba une u briew u lah ban dei uta u nong Rom, u lah ban dei u Roman, u lah ban dei uta uwei na kita ki shipai jong kita ki nong Rom. Hynrei haba pule pat, haba wad bniah shaphang jong une u briew, ngi shem ba une u briew um dei re uta u nong Rom. Mo, une um dei u nong Rom, hynrei la tip ba une u dei hi u Jiw. Te ki don kiwei ki kot pat kiba batai shaphang une u samla, ba ki ong ba une u dei u nongsynshar ïa ka synagog. Mo, ka synagog. Kaei ka synagog? Ka synagog ka dei kata kaba ki Jiw ki ju ïalum lang. Mo, ka synagog ka dei kata ka jaka haei ba ki Jiw ki ju ïalum lang ban pynlong jingïaseng. Kumba ngi kumta hangne ngi ïalum, ngi pynlong kane ka jingshakri. Te ki Jiw pat kata ka jaka jong ki ba ki ju pynlong jingïaseng, ïa kata ki ju khot kane kata ka synagog. Te la ong ba une u riewspah, mo, ba une u samla ba riewspah, une u dei uta u nongsynshar. U nongsynshar, nangta de u dei u samla bad u dei u riewspah. Nga tip ba baroh ma ngi ruh em, ngi kwah ban long kumta, dei ne em? Ha ka por ba samla, ban synshar, lane nga lah ban ong ban don ïa ka kam. Nangta de ban don ïa kaei de, ïa ka spah. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ngi kwah ne ngim kwah ne kum kata ka jingim? Ha ka por ba dang samla, ngin kamai ïa kaei? Ïa ka spah. Ngi pyndep wut wut ïa ka jingpule, ngi ïatrei ban leh aïu? Ban kamai ïa ka spah. Ha ka por ba dang samla. Nangta de ban synshar kaba mut ban don la ka jong ka kam. Te dei hangta ruh mo nga lah ban ong ba une u shynrang em la itynnad da ba bun ki kynthei. Mo, nga ngeit ba bun ki, nga lah ban ong ba bun ki longkmie ruh mo, ki da kwah eh ïa une u shynrang ba un long pyrsa. Namar balei? U dei u samla, u dei uba riewspah, nangta de sa uwei de uba synshar. Sa kaei pat u dang duna? Um duna ei ei shuh. Dei ne ym dei ne? Nga ngeit ba, nga ngeit mo ba bun na pdeng jong phi, phi long kumta ruh mo. Phi dang samla, ka spah phi bun, phi don la jong ka kam. Nga ngeit kin bun ki proposal ki ban wan ha ki jingim ka jong phi. Dei ne ym dei ne? Ha, ne i, mo, kin wan ban pynbieit i mei jong phi ruh, mo, kin leh ban wanrah jingbam ha ïing jong phi, mo, kim nud ban wan direct ïa phi, te ba kin leh kumno pat, kin ïaid lyngba i mei pat, mo. Lah ba i mei jong phi i kyrteng kumta kumta, hynrei kin khot pat i mei jong phi, "Mommy." Kin kam mei hi ma ki, kin kam mommy hi ma ki te. Mo, namar balei? Ki ïohi ïa phi ba phi long kumno? Ba samla, ba riewspah, bad ba synshar lane ba don ka kam. Mo, te dei namar kata ba, mo, kane ka jingim jong une u briew nga lah ban ong em, he's living a perfect life. U im ka jingim kaba kumno? Perfect life. Ïaroh ïa U Trai. Mano bym beh kum kata ka jingim phi? Nga ngeit baroh ba don hangne, shynrang lane kynthei. Haba la heh la san naduh dang rit, mo, nga lah ban ong haba ngi la sdang ban sngewthuh ïa ka jingim em, ngi kwah ban leh aïu? Ban kamai aïu? Poisa. Dei ne ym dei? Ha? Ngi pule ban leh aïu? Khnang ban lashai ban da ïoh kam, ban kamai aïu? Pisa. Nangta de ngi ïatrei ïa ka jingtrei jong ngi ba man leh man ka sngi ban leh aïu? Ban ïoh aïu? Ban ïoh pisa. Nga lah ban ong une u briew em u la im ïa ka jingim. He's living, nga lah ban ong he's living his dream de. Kaei ka jingkwah jong uwei pa uwei u briew? Mo, ka jingkwah. Ka dei kata te mei. Hangne ha pyrthei, haba wan hangne ha pyrthei lada ngim pat ïakynduh ïa U Jisu em, nga lah ban ong ba kata ka dei ka jingangnud jong uwei pa uwei u briew. Lane nga lah ban ong lada la pdiang ïa U Jisu ruh em. To, tang namar bym pdiang ïa U Jisu phim wad spah shuh. Ha? Ha, phim ïaleh trei shuh mynta. Shu shong aram beit, ha, Salm 23, ha, U Trai un pynkhreh, un pynsiang ka miej ha khmat jong nga, ha khmat ki nongshun jong nga. Donkam leh trei shuh aram. Ka dei kumta trei. Ïa, dang hap ïa ban leh trei, ban kamai kaei? Ïa ka spah. Dei em? Nga itynnad bha ïa une u samla, da peit ong de. Une em u im ka jingim ïa kaei ba nga kwah bha. Ha? Mano bym kwah em kata jingim bha? Nga ruh kwah te, nga kynmaw mynshuwa nga kwah ba pule ïa kata ka jingpule. Mo la dei hat bha ïa ka jingpule ruh. Mo pyrshang ban wan shakhmat ïa ka jingpule. Ban khnang ba lashai da heh ban ïoh ïa kata ka kam em ban kamai poisa. Eish. Nda la kamai poisa leh kumno? Thied kali ba rem. Nangta de, shna ïing ba kano mala? Kano mala? Saw mala. Nga ha tu ka por mutdur tang ar mala. To, phi mutdur saw, ma ha ka por mynta. Ha ka por jong nga ha tu ki por nga mutdur tang ar mala. Ynda ïoh ïing ar mala. Ka kamra jong nga kan long shatei shi kyndong. Eish, ka sngi kan phalang beit tu ngan buh da ka ïit kaba heh. Swimming pool kan don hangto. Eish. Wah, mano bym don kum kata ka dream te, baroh ngi don kum kata. Une lei u la im syndon ïa kata hi. Ba bun lei ki ïoh ïa kata, mo kane ka dream jong u, lane kaei ka jingim ba u im une em, ba bun ki ïoh ynda la ïoh khun. Lane da la ïoh kurim, ki sa ïoh te. Hooid, ki don kiba ïoh ruh ha por ba dang samla, hynrei kham bun em ki ïoh beit ynda ka kam ka jong ki ka la kham biang, lane ki khun ki la kham heh. Te kumta ter ter ngi ki sdang ban im ka jingim kaba im une. Une te por dang samla. Lada dei por ba u la, lada u im ha kum mynta ki por em, ki kali ka katno tylli shu la pynïeng. Mo. Kam dei da ka pisa ba shu kamai bymhok. Kam dei da ka pisa jong ki kmie ki kpa ruh, hynrei ka dei ka pisa jong u hi. Kam dei da ka spah kaba shu hiar pateng ruh. U trei, u kamai, u riewspah. Te nga itynnad bha ka jingim ka jong une u briew te. Bad ka ktien jong U Blei ruh kam dei tang ba u ong ba u riewspah, lane ba u biang ha kata ka jingdon ka jingim ka jong u, lane kata kaba kynja doh ka jong u ba ngi ong. Ngam dei ba ngi phai tang shatei ka liang ba u biang lut, hynrei wat ha kaba ïadei bad ka ktien jong U Blei ruh u biang te. Ngin pule ha kane ka por, ha ka dkhot kaba ngin phai noh na Gospel jong u Markos, ha ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 19 ter ter, U Jisu u ong, me tip ïa ki hukum, wat klim, wat pynïap, wat tuh, wat sakhi lamler, wat leh kyllop, burom ïa la u kpa bad ïa ka kmie ruh. Te u la ïathuh ha u, ko nonghikai, ïa kita baroh nga la sumar la mynta khynnah. Te ki kmie ki kpa em ki la hikai bha te ïa u ha ka hukum. Ki la hikai bha. Ïa ka Testament kaba rim em, u tip bha. Nga lah ban ong u tip bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei uta u briew u bym tip ïa ka ktien ka jong U Blei. U tip bha ïa kaei ba la hikai da u Moses. U tip ïa kaei ka jingjia ha kitab Genesis. U tip ïa ka kitab Exodus, Leviticus, Nongmynsar, Deuteronomy, u kynmaw lut ïa kiei kiei baroh. Nga lah ban ong ka ktien jong U Blei ruh tip top. Pisa ruh tip top. Ha? Ka kyrdan ka kam ruh tip top. To ong phi ki kynthei, lada phi i kumta u briew phim jaw dud ra. Ha? Jaw dud, jaw dud ne. Kata hi em ba phi ju kwah. Lada kylli phi kwah shynrang ba kumno, te kumta hi em phi kwah, dei ne ym dei ne. Ha? Ki shynrang ruh kim kwah ne ym kwah ne kumta ka jingim. Kum kata hi em, ban biang lut na dong sha dong de. Ha kaba dei kynja doh ruh biang, ha ka pisa ruh biang, ha ka ktien jong U Blei ruh tip top. Ym don jingduna, jingïaseng ruh leit beit hi. Baroh ruh ki ïaroh beit hi, de jingtip sngi khun jong phi te mo. De itynnad bha. Baroh baroh marjan ki ïaroh lut de. Kat i khun jong phi te ym don shuh. Ha ka jingbhabriew, da ïong ma kane ruh de. Namar balei? Namar kaei? Pisa. To ngin shu bud dur. Baroh ba bhabriew suda. Ba. Ha khmat jong U Blei ngi long ba bhabriew lut. Angeit te, ki para marjan baroh kin ïaroh lut. Itynnad bha ka jingim jingkhun jong phi. Oi, itynnad bha ka jingim jong phi ruh, kin lah ban ong markhmat ïa phi ruh. De namar balei? Jingïaseng ruh biang hi, ka ktien jong U Blei ruh tip hi. Mo, man ka step phi la buh WhatsApp status da ka dkhot Bible beit hi. De. Biri ruh phim ju dih, sikret ruh phim ju dih, kiad ruh phim ju dih. Jingïaseng ruh i ba leit i man ka por. De baroh ïaroh lut ka jingim jong phi. Mano bym kwah te kum kata ka jingim? Baroh ba ïakwah kum kata ka jingim de. Kynja doh ruh biang, kynja mynsiem ruh biang. Ym don jingduna ïa ruh em. Hynrei une u briew u buh pat ïa kawei ka jingkylli pat ïa U Trai. Ba ka pynlong ïa U Jisu ruh em ba un don ïa kane ka dkhot ba 21 ba u Mathaios u khlem thoh bad u Lukas ruh u khlem thoh. Baroh arngut ki khlem thoh ïa kane, hynrei u Markos u thoh ïa kane. Kata ka dkhot ba 21 ka ong kumne, U Jisu te haba u la khmih ha u, u la sngew ïeit ïa u. De. U Jisu leh leh kumno? U la sngew ïeit. U Mathaios u khlem record ïa kata, u Lukas ruh u khlem record ïa kata. Hynrei u Markos pat u record ïa kata ba U Jisu u la sngew ïeit ïa u. Mo, ba bun ki dkhot Bible phin lap beit ba U Jisu u la sngewsynei. U U Jisu u la sngewsynei ïa u paidbah, u Jisu u la sngewsynei ïa u Bartimaeus, u Jisu u la sngewsynei ïa u briew ba pang ksuid, u Jisu u la sngewsynei ïa kato ka kmie haba ka la wan ud sha U Trai, haba khun jong ka ka la ïap. Kumta ngi ïohi ba u Jisu u la sngewsynei. Hangne ka khlem ong ba u Jisu u sngew ïeit. Hangne em, ka ktien jong U Blei ka ong ba u Jisu u la sngew ïeit ïa u. Jesus loved him. Peit hangtei ka ong mo, Bible phareng ka ong, bad pyni biang tu dkhot ba 21, pyni da ka aïu? Pyni da ka KJV. And then Jesus, beholding him, loved him. Mo, ka wan kyntien aïu? Loved. Kajuh hi te, kumba ngi ïeit. U Jisu ruh ha kato ka por em, ym dei tang ba u shu, ni nga sngew ïeit palat ïa me shi kun nyu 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 nyu. Shi leh kumta i khyllung, shi sngew ïeit em ki khyllung, da ki leh ki ba long i skuin te, ni skuin ha nyu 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 nyu. Jingsngew ïeit ni khyllung jong phi jong nyu nyu nyu. Kam dei kumto, Jisu ym dei ruh ba mat ngap jong ni, skuin ha nyu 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 nyu. Kam leh ruh kumta Jisu. U Jisu u la sngew ïeit shisha ïa u te. Ba u leh ïa kata em, ba khlem don ba leh mano mano ruh. Bad kaei ba u leh te ngin da phai ha kane ka por, naduh ka dkhot kaba 17. Ngin da peit hangne ba ka ktien jong U Blei ka ong, haba u dang leit te, nangta sha lynti bah, uwei u la phet ha u, bad u la dem khohsiew ha u. U dei em, u da mareh. Nangta ruh u da leh aïu de? Dem khohsiew. Phin pule em ki synran jong Jisu em, kim pat ju dem khohsiew ha khmat jong U Trai. Kim ju dem khohsiew ruh kine. Kim pat ju mane hi ruh te ïa u Jisu. Kim pat ju mane. Kine kiba la khot da u Jisu Khrist hi, uba la jied da u Jisu ïa baroh 12 ngut em, phin ym lap ïa ki em ba ki mane ïa U Trai. Lait da la ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, dei tang haduh hadien jong kata ki sa sdang ban mane ïa u Jisu. Hynrei shuwa ïa kata em kine kim ju mane re. Shuwa ïa kata em kim ju dem khohsiew ruh ha khmat jong Jisu. Man ka por ba ki kynduh ïa Jisu. Oh Jisu. Kim ju leh re kumta. Haba wan Jisu u leh ka kam bah, te ki kpu ba dohkha, ki khlem dem khohsiew. Ha ka lieng, ki khlem dem khohsiew. Ki synran jong Jisu em, kim ju dem khohsiew. Ka eh palat, imat i khohsiew nar mat jong ki. Jynjar ban dem, ïoh ki pang khohsiew ne pang gout mat ma ki, ym long re ban dem khohsiew, Trai, sngewsynei lem ïa ngi, pang mat. Hynrei une pat em, ka ktien jong U Blei ka ong une pat, u da leit te nangta sha ka lynti bah, haba u Jisu dang ïaid, u la phet ne, u da mareh. Mo, u da mareh une u briew. Haba u ïohi u Jisu em u da mareh bad nangta de ka ktien jong U Blei ka ong u da dem hi khohsiew te. De. Ka jingkwah jong ki kynthei. Ki kynthei ki da kwah eh ba u shynrang ruh un dem khohsiew ha khmat jong phi dei ne. Sa ai di ring bad kumto eh. Sak. Will you marry me? Dei em? Ba bun ki kynthei ki dream kum kata te. Nga ong ba bun ki kynthei em ki kwah kum une u shynrang. U ban da mareh shajan jong phi. Eish. Un da dem khohsiew hajan jong phi. Un da ai sa ba di ring. Eish, will you marry me, baby? Eish. Phi ju, u don akor ba te. U leit sha u Jisu em, u da mareh sha u Jisu, u da dem ha ki khohsiew te. Ong phi ki synran jong Jisu ruh ym pat ju leh re kumta. Bad nangta de u la kylli ïa u, u ong, ko nonghikai babha, kaei ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U kylli ïa ka jingkylli kaba long very, very serious. Ba ki synran jong u Jisu kim pat ju kylli ïa kata ka jingkylli mynno mynno ruh. Never. Kim pat ju kylli ki synran jong u Jisu. Hynrei, hangne em une pat, haba u ïohi u Jisu, ïohi da kumwei. Ki synran kiba don bad u Jisu ki ïohi da kumwei, une u bym don bad u Jisu u ïohi da kumwei. Bad u Jisu u ïohi ïa u ïa kaei ba u ïohi bad u sngew ïeit. Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien ngan ong biang. U Jisu u ïohi ïa u ïa kaei ba u ïohi shaphang u Jisu em, u Jisu u leh kumno? U sngew ïeit ïa u, namar balei? Une u briew u sdang ban ithuh ïa u Jisu ba u dei uei. Nyngkong u ithuh ïa u Jisu ba u dei tang uei shuwa, u nonghikai. Haba u wan ban kylli kane ka jingkylli kaba shaphang jong kaei, ka jingim bymjukut. Ïaroh ïa U Trai. U wanrah ïa kane ka jingkylli shaphang ka jingim bymjukut. Ki synran kim pat ju kylli ïa kata na u Jisu. Jisu, kaei kata ka jingim bymjukut? Mut ïa u kata ka jingim bymjukut, em? Kim ju kylli re ki synran jong u Jisu. Hynrei une pat u briew em u kylli shaphang ka jingim bymjukut. Balei u kylli kata ka jingkylli? Namar ba ne nga la ong ïa phi shaphang ka jinglong jong une. Kynmaw bha ïa ka kitab lane ki jingthoh jong ki mynbarim jong ka Testament kaba rim. U dei uba tip bha ïa kata. U dei uba pule bha. Namar u dei u nongsynshar ka synagog. Te un ym shah ïa u ban shu synshar kumto lada um tip bha ïa ki jingthoh. Dei namar kata ba une ruh em u tip bha ïa ki jingthoh. Bad une u briew haba u wan ha khmat jong u Jisu, haba u ïohi ïa u Jisu kum u nonghikai, u kylli ïa u ruh ïa kata ka jingkylli ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut. Bad ïa ka jingleh ka jong u te, ka actions ba u leh, ka jingkylli kaba u kylli, ka pynlong ïa u Jisu em ba un sngew ïeit ïa u. Ïaroh ïa u Trai. Ïaroh ïa u Trai. Ka jingleh jong u bad ka jingong ka jong u ka pynlong ïa u Jisu ban long kumno? Ban sngew ïeit ïa u. Amen. Amen. Wat la u khlem ithuh ïa u Jisu kum U Blei, u ithuh tang kumwei, tang kum nonghikai. Peit hangne u ong ko nonghikai babha. Kaei ba ngan leh ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la ong te ha u, balei me khot babha ïa nga? Lada nga ong kata ka tone shu eh bha de, balei me khot babha ïa nga? Ha? Balei? U ong kumta Trai Jisu. Lada ngi pule te sngew ba dei ha kata ka rukom dei ne em? Hynrei u Jisu u khlem ong da kata ka tone kumba ong ma nga ïa phi mynta. Balei ba me khot babha ïa nga, ha? Jisu la khongdong ktien to balei lei, ha? Kam dei da kata ka rukom. Phi ba dei ki kmie ki kpa, lada ki khun jong phi ki khot da ka kyrteng ïa phi phin sngew kumno? Mo ba dei kpa hangne mo. Lada phi kyrteng Bah Deng lane Bah Nah, khun jong phi phi, eh, Bah Nah, wan ne. Tiri ga. Daw dieng. La hit. Dei em? Wat tang shipara ruh te. La hikai no ruh dang rit ban ong u bah, u bah, u bah. Khot beit da kyrteng direct beit te hynmen jong phi. Shiphang bari, nang burom shuh ïa ki hynmen, la sei lut hangto, ki jinghikai jong ki men barim. Ba, ki jingsneng tymmen, la sei lut ha kato ka por, ym nang shuh ban burom. Peit hangne em une u briew ruh te, u khot ïa u Jisu, u ong ko nonghikai babha, Jisu u ong ïa u balei me khot babha ïa nga. Balei, Jisu u la ong te ha u, balei me khot babha ïa nga. Mo, u buh jingkylli ïa u balei. Kam dei ba u ong ïa u, balei me khot babha ïa nga. Ka dei ka jingkylli ba u buh ïa u te, balei me khot babha ïa nga. Te haba pule ka ktien jong U Blei em, ngi hap ban wan nang, ban wanrah ruh ïa lade ha kita ki ju ong ba kita ki, ngam kynmaw bha da ka English ki ong kaei kato, ki voice, mo ki voice, ki don kita ki voice ba ju ong. Bad hangne em ngi hap ban wanrah, u kren da kaba kumno u Jisu. Mo, u kren da kaba kumno hangne. Hato u kren da kaba pynskhem ïa kaei kaba u ong, balei me khot babha ïa nga. Lane u kren da ka jingkylli ne haba u ong, balei me khot babha ïa nga. Hangne u Jisu u buh jingkylli ïa u. Namar balei u khot babha. Namar ka jingkylli ka jong u u ong ko nonghikai babha, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut. U Jisu u la ong te ha u, balei me khot babha ïa nga. U buh jingkylli ïa u, balei me khot babha ïa nga. Bad une em shipor um lah ban jubab. U sngap jar. Te dei hangta ba u Jisu u jubab hi da lade. Hadien jong kato u ong kumne, ym don uba bha, hynrei tang uwei uba U Blei. Namar hangne lada ngi ïaid beit kumto, ngi miss out noh ïa kata kaei ka jingjia hapdeng jong ki. Namar balei lada ngi shu pule beit ïa kumto, ngi sngew ba u Jisu em u buh jingkylli u la jubab noh hangto hangto hi. Em, kam dei kumta. Ka don ka pause hangto ka jaka. Ka don ka break ha kato ka jaka. Ka don kata ka moment ba kine ki arngut ki peit ïa uwei uwei. U Jisu u peit ïa une u riewspah, u riewspah u peit ïa u Jisu. Bad kumta une um nang shuh ban jubab. U sngap jar. Bad u Jisu hangne u ong ïa kane ka kyntien, u Jisu u la ong te ha u, balei me khot babha ïa nga, ym don uba bha, hynrei tang uwei uba U Blei. Bad u Jisu u ai ka jubab ka ïa u, ba ym don babha mano mano, hynrei tang mano, tang U Blei. Bad ka jingkylli ka jong u sa shisien ngin wanrah u sdang da ka jingong ba u ong ko nonghikai babha. Bad u Jisu u ong pat babha, ym don mano mano hynrei tang mano pat, tang U Blei. U Jisu u pynithuh ïa lade ha u ba nga nga dei uta uwei U Blei. Haba me ong babha, kaba mut dei tang U Blei ba long babha, mut ban long kata ka equation jong kita kiba ar tylli, ka jingong jong une bad ka jingong jong u Jisu, ka dei beit ba u Jisu u kwah ban pyni ïa une u briew ba u Jisu u dei uwei, u dei U Blei. Ngam dei re ma nga tang nonghikai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ong hangne, u kam ong direct. Ka jinglong jong u Jisu nga itynnad bha ta kata kawei. Ba u um donkam ban pynshisha da lade ïa kaei ba u long. U kren ïa ki kyntien ha kaba buhrieh. Bad ki donkam ïa ngi ban wad pat ïa kata kaba buhrieh, ban pynpaw pat ïa kata kaei ba u thmu ban ong. Ïaroh ïa U Trai. Kata dei jinglong jong u Jisu. U ai ïa ka jubab hangne, hynrei ha kaba rieh pat shaphang jong u hi. Ba ym don uwei pat babha lait tang mano, tang U Blei. Lane nga lah ban ong ka jingong jong u Jisu hi ba u ong ïa une, haba me ong babha kynmaw bha, me ong babha dei tang U Blei kaba mut nga nga dei uwei, nga dei U Blei. U khlem ong direct ba nga nga dei U Blei, hynrei ha ka jubab jong u pat ka pynshai ba ka dei kaei, ba nga dei U Blei. Kata dei jinglong jong u Jisu. Kynmaw ba u Jisu phin da pule hapoh ka Bible, phin lap ïa baroh saw tylli gospel. Tang katto katne sien eh ba u Jisu em, ba u jubab direct direct. Hynrei um ju jubab direct ruh u Jisu. Bad ïa kum kane ka jingkylli ruh, ym dei tang ba une u briew u la kylli. La don da ar sa kiwei pat ki group ruh kiba kylli ïa kata. Hynrei ka kham pher khyndiat pat ka jingkylli. Te ngin ïa peit ha kane ka por, na ka gospel jong u Lukas, ka lynnong ba 10 ka dkhot kaba 25. La kylli kum kane kajuh ka jingkylli hi. Gospel jong u Lukas lynnong ba 10 ka dkhot kaba 25. Phi la ïoh? Gospel jong u Lukas lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 25 ter ter. Ka ong kumne, ngan pule ma nga na bynta jong phi. Ka ong kumne, ha khmih ruh uwei u riewsaid u la ïeng bad u la tynjuh ïa u. U da ong, ko nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingbymjukut? Same question. Kajuh ka jingkylli ba la kylli da une u samla riewspah, mynta pat sa da une u riewsaid. Mo, ka Bible phareng ka ong ba u dei u lawyer, lane ka ong hangtei dei uwei expert in the law, lane uba tip bha ïa ka hukum, mo, u riewsaid. U la ïeng bad u la tynjuh ïa u, u da ong, ko nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingbymjukut? Same question. Bad ka jubab jong u Jisu pat u ong kumno? U te u la ong ha u, la thoh aïu ha ka hukum? Kumno men pule? Kumno me pule? U te u la ïathuh ha u, bad u la ong, men ïeit ïa U Trai ba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka bor jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh, bad ïa la u paramarjan kumba ïa lade. U la ong te ha u, me la ïathuh ïa kaba dei, to leh ïa kane te men ïoh im. Peit u Jisu u jubab ïa une, mo, bad ka jubab ka jong u, haba u kylli shaphang kane ka jingim bymjukut. Ngan sa ai phi sa shiphang, ngin sa ïa poi biang, ngin sa ïa bat biang, ngin ïa bat biang ïa kato ka bynta, ba ngan sa poi biang sha kato ka bynta. Ngin peit sa kawei pat ka jingjia pat, ba kajuh hi ki kylli jingkylli, hynrei ka rukom kaba kham pher, Lukas 17 pat. Ka gospel jong Lukas ka lynnong kaba 17. 17 dkhot kaba 20. Lukas 17 dkhot kaba 20. Dkhot ba 20 ka ong kumne. Te haba la kylli ïa u da kita ki Pharisi, ynda lano ka hima jong U Blei kan wan? U la ïathuh ha ki bad u la ong, ka hima jong U Blei kam wan da kaba khmih thuh, lymne kan ym ong ha khmih hangne lane ha khmih hangtai. Naba ha khmih ka hima jong U Blei ka long hapoh jong phi. Bad hangne ngi i ba kine ki kylli shaphang ka hima. Ka dei kajuh hi ka jingkylli shaphang ka jingim bymjukut hi. Hynrei ki wanrah pat da kawei pat ka kyntien pat da ka kyntien ïa u pat, kyntien hima. Mo, hangne kine ki Pharisi ki kylli. Te phin lap ba ka jubab jong u Jisu em, ba u Jisu um jubab direct ïa ka jingkylli ka jong ki. Ïa baroh lai ngut, u samla ba riewspah, ïa une u riewsaid, lem bad kumjuh ïa kine ki Pharisi, phim lap ba u Jisu u jubab direct. Te ka daw ka pynsat bha ïa ka dohnud jong ki Pharisi. Ka pynlong ïa kito ki briew ban don hangto ka jaka ruh em, ba kin wad daw, ba kin wad nia, ba kin thut shen ïa U Trai, namar balei, u Jisu em um ju ai jubab direct direct. Ïaroh ïa U Trai. Kata dei ka jinglong jong no, jong u Jisu. Te phim lah hi ruh ban pynkylla ïa kata ka jinglong, ka dei ka jinglong jong u te. Amen. Te ngi ruh ngim dei ban pyrshang ban pynkylla ïa kata ka jinglong ka jong U Trai. Kata dei jinglong jong u, lada u kwah ban long kumta, ka mon jong u, u dei U Blei te, u lah ban leh kat bym mon. Te dei kata ba u Paul u thoh shithi sha ki nong Rom, u ong hato dei ma ngi mo ba lah ban pynkylla ïa kata ka jingmut ka jong U Blei. Em, ngin ym lah ban pynkylla. Hato ngi don hok ma ngi ki jingthaw ban buh jingkylli ïa uta U Blei Nongthaw? U ong em, ngim lah ma ngi namar balei, ngi dei tang ki jingthaw ma u u dei Nongthaw. Te dei namar kata kane ka dei ka jinglong ka jong u Jisu. Te ka daw ba bun sien ki jingkylli phin da kylli em phin ym ïoh jubab re. Katno ngut na pdeng jong phi, kaei kaei ba phi jia ha ka jingim jong phi, phi kylli jingkylli ïa U Blei. A Blei, balei ka jia kumne ka jingim jong nga? U Blei u phah da ka jubab kaba jrong bha. Ha? Poi SMS, kting kting, jubab from God. Ha? Ka poi? Em. Oh, angel wanrah da ka shithi. Em. Lane phi ïoh jingipaw, oh, U Blei pynipaw ba ka jubab ka dei kumta. Em. Ïa ka jingjia ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi, ka jingïashem ha ka jingim jong ngi ba man la ka sngi. Nga ong nga don shibun bah ki jingkylli, em, ba kaba jia ha ka jingim jong nga, nga kylli na U Blei, ngam ïoh jubab. U Blei ruh um jubab. Ki don ki jingjia kiba sngewsih, kiba la sngewsih tam. Nga ong Trai, balei te ka wan jia kumne? Nga pan jubab na U Blei. U Blei pat silent mode. Jar. Da kylli jingkylli pat na ka Bible pat em. Blei ngam sngewthuh te kane ka mut ïa u. U Blei pynshai beit pat. U Jisu pynshai beit. Hynrei kaei kaba jia ha ka jingim pat da nga kylli jingkylli Trai, ong Trai balei te ka jia kumne? Ym ïoh jubab. Phi ïashem ba long kumta? Kaei kaei ki jingjia ha ka jingim, bun sien U Trai um ju ïoh jubab. Te dei namar kata the best wat buh jingkylli hi ruh ïa U Trai. Shu ong Trai nga shaniah beit ha me. Me tip kam bha ma me. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Bad hangne ngi ïohi ba U Trai Jisu em, u khlem jubab direct ïa ka jingkylli jong ki. Ïa baroh lai ngut ki kylli shaphang kata ka hima, ki kylli shaphang kata ka jingim bymjukut, U Trai u khlem ai jubab direct ïa ki. Ïa une u riewsaid ruh u la pyrshang ban kylli na U Trai ïa kata ka jingim bymjukut. Ka ktien jong U Blei ka ong ba une u da tynjuh. Gospel jong u Lukas lynnong kaba 10, hangto phin shem bad dkhot ba 25, ngin ïa peit biang. Ha ka Gospel jong u Lukas 10, dkhot kaba 25, ngin ïa peit biang hangto, ka ktien jong U Blei ka ong, wat ha khmih ruh uwei u riewsaid u da ïeng bad u tynjuh ïa u, u da ong, ko nonghikai, ngan leh aïu ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut? U te u la ong, u la thoh aïu ha kata ka hukum? U kylli ïa ka jingim bymjukut. U Jisu u thoh, u jubab pat ïa kaei pat? Shaphang ka hukum. Jisu la dei ban ong beit ïa, pdiang ïa nga ha ka jingim te men ïoh ïa ka jingim bymjukut. U khlem ong. U ong kumno pat? U ong ïa u da ka hukum. Balei u ai da hukum? Namar ka jingmut jong une u briew ka dei kumno hi, naduh kaba sdang ka ong ba u la tynjuh ïa u. Ïaroh ïa U Trai. Une u mut ban ïeng ha khmat jong u Jisu, ban challenge bad u Jisu. U ong mynta ngan tynjuh ïa une. Phi ïeng ban tynjuh, U Trai u ai da kaei? Da ka hukum. Ïaroh ïa U Trai. Ïa kiba sngewrit U Trai un kyntiew, ïa kiba sngewmeng ba sngewkhraw ïa kita un leh kumno pat? Un pynrit. Bad kynmaw bha, un pynrit ïa ngi, phi tip dei kaei? Dei ka hukum. Ïaroh ïa U Trai. Ka hukum em, kynmaw bha, ka pynrit ïa ngi. Ngim lah ban ïeng ha khmat jong U Blei da ka jingsngewkhraw ka jong ngi, da ka jinglah ka jong ngi, da ka jingnang jong ngi, da ka jingtip ka jong ngi, lane da kata kaba ka jingim hok ka jong ngi. Ngam lah ban ong ïa U Blei, Trai, namar mynne mynstep nga la shah jingit 10 kynta. Baroh shi sngi la shah jingit, ko Trai, na bynta jong me. Nga la duwai baroh shi sngi, baroh shi taïew, 40 sngi, 40 miet nga la shah jingit. Trai, me dei hok ban ai ki jingkyrkhu jingim jong nga. Ngim lah ban leh kumta ha khmat jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Nga ba don ki briew, nga ong, ki blackmail te ïa U Blei. Ban ïoh ïa ki jingkyrkhu na U Blei, ban ïoh ïa ki jingpynim na U Blei, lane ban ïoh ïa kita kiei baroh em, ngi blackmail ïa U Blei. Ngi leh da kita, ngi pyrkhat ba ngi dei ban ïoh, em. Ngi la dep ïoh lypa ïa kiei kiei baroh lyngba U Jisu Khrist. Amen. Dei namar kata ba u Paul u kren ha ki shithi jong u baroh, ïa kata hi u concentrate kham bun, ka dei kata hi ka jingmut ka jong u. Ba la pynim ei ïa ngi da ka jingai ei ka jong u. Ym dei da kata ka hukum ba ngi ngin ïeng ban pynksan ïa lade, Trai, nga la leh kata, kata, kata. Peit u Jisu u sei khnang hangne ïa une u briew namar u wan ban tynjuh ïa u Jisu, u Jisu u ong, me sngewkhraw em, ngan pynïeng ïa me da ka hukum. Une ruh u wan ong ïa u Jisu, ko nonghikai, ko nonghikai, u Jisu u ong kumno pat? Nga ai ïa me da ka hukum. Namar ka hukum ka long thik kum kata ka kynroh ba u briew um lah ban kiew. Ïaroh ïa U Trai. Haba u peit ïa kane ka kynroh u ong, nga donkam jingïarap. Kata kan ka dei ka hukum. Phi ïeng ha khmat jong U Blei da ka jingsarong, U Blei un ai da ka hukum. Phi ïeng da ka jingsngewmeng, phi ïeng da ka jingsngewlah, phi ïeng da ka jingsngewnang ka jong phi, U Blei u ai da ka hukum. Me lah ban ïeng, ïeng katkum da ka hukum. Lada me lah shisha da ka hukum em, men ïoh ïa ka bneng, men ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hynrei kata ka long impossible. Ïaroh ïa U Trai. Bad ka long ka bym lah te kata. Ba u briew u lah ban bat ïa kawei pa kawei ka hukum em, ka long ka bym lah. Next to impossible. Ïaroh ïa U Trai. Te dei hangta ba ngi donkam ïa no? Ïa u Jisu. Te kata ba u Jisu u ong ine, me ong ïa nga ba dei nonghikai, te ngan hikai me ïa me, ngan hikai da ka hukum kan. Hynrei hapdeng jong kata hi u Jisu ruh u ai ka jubab ïa u. Bad ka jubab ka long ïa une u briew, u ong ba ym don babha mano mano, dei tang mano babha, dei U Blei. Bad u Jisu em u sngew ïeit bha ïa une. Ngin ïa poi biang ha kane ka por sha une u briew, u samla uba riewspah. Markos 10 ngan ong. Gospel jong u Markos lynnong ba 10, ka dkhot kaba 17 ter ter. Haba u Jisu, haba u ïakren pat bad une u briew, u Jisu u da sngew ïeit shisha ïa u haduh katta katta, kumba ong ïa phi ba une u nang bha ba kumno ban wan ha khmat jong U Blei. Wat la um ithuh ïa u Jisu ba dei U Blei, hynrei u nang pat ban leit ha khmat jong u. Ïaroh ïa U Trai. Ba bun sien nga ong ïa phi ba kine kiba la ithuh te kim nang pat ban leh kumta. Ki leh mon. Tang namar ba u Jisu u ong te, ngam khot shuh ïa phi ki shakri, nga la khot ïa phi ki lok, la khot paralok te. Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 15. Tang namar ba la khot paralok em ngi la leh mon bad u Jisu. Tang namar ba la dei paralok em, shakri katba mon, leit jingïaseng katba mon, duwai katba mon, leh katba mon, namar balei? La dei paralok te. Shi paralok shi leh mon em. Khamtam da la ithuh bha lei em, ngi shi leh ïa u. Ngi la leh mon. Hap pat ithuh bha pat em, ngi leh kumno? Ngi pynbiang. Dei ne em dei ne? Dei kut kata baje, ka mut kata baje. Dei ne em? Ka mut ngi pynbiang bha, hap pat ithuh bha. Peit ïa kato ka kam ban nang trei nyngkong se, 10 baje la poi, 10 duna. Long trei 10 baje, 10 duna la poi. 5 baje wai trei, san shiteng mih na jingtrei. Ap tang hadien shi bnai ar bnai ne. Sa peit ne, poi trei 12 baje, la mih 2 baje. Namar balei, la sdang jan, la sdang sngewthuh, la sdang long jan, la sdang long trai. Kata dei ka jinglong briew ka jong ngi. Bad U Blei ruh bunsien ngi long kumta. Haba la long trai bad U Blei em, ngi la sdang ban leh mon bad U Trai. Ngi ong beit Trai, nga ngeit men sngewthuh. Hapoh mynsiem shu Trai, me men sngewthuh. Hynrei shuwa ban don ki jingïadei bad U Blei pat em. Ade. Adi ban buh kitu ki dur te video before and after te. Before te, haba dang wan nyngkong te, adi, ki ummat ki jaw. Itynnad bha te to ka dur riewblei mo ba pyni. Of ka jingïam itynnad bha te. Katu ka jinglong mynsiem ruh itynnad bha. Hynrei da la ïajan la ïadei la ïalong paralok bad U Blei em, ngi la sdang ban leh mon bha. Ban dem khohsiew te klet noh. Tang ban rah kti ruh, o kumba ong phi ju ong te ni thait ban rah kti ruh. La thait ban rah kti. Namar balei, ai sdang long jan bad U Blei. Teng teng shi sngewsynei bha ki nong praise, ki lam praise worship. Ki la ïashah nangne, ki la ïakynthni nangne. Ki la pynmih lut ka sep ka sar jong ki la mih lut. Ki peit ïa ki briew pat ki briew ni ki ang ka lang kumne man. Une u briew em, um pat ithuh ïa U Jisu. Um pat da tip bha te ïa u ruh, u dang ithuh ïa U Jisu tang kum u nonghikai te. Hynrei u tip pat kumno ban leit ha khmat jong U Trai. Da kaba dem khohsiew. Ïaroh ïa U Trai. Te ruh ngi dei ban tip kumno ba ngin leit ha khmat jong U Blei. Te ruh U Jisu u sngewsih bha te ïa une. Namar u tip ban wan ha khmat jong u. Wat la um pat ithuh bha ïa u ba u dei uei ruh em. U dang address ïa U Jisu tang kum u nonghikai te. Hynrei u da tip pat kumno ban leit ha khmat jong U Trai. U da dem ïa khohsiew bad u kylli jingkylli. Ai. Mynno last phi dem khohsiew ban shong ban duwai? Kynmaw tai. Don lei te mo tip mynno sham to duwai. 25 tarik December ne, Good Friday ne. Oh, la kynmaw, 31 tarik December. Ngi shong duwai lang kum ka ïing. Don kiba long kumta, ba duwai tang shisien shisnem, ba duwai lang shi ïing. Namar balei ban sdang snem thymmai. Don ba long kumta te. Ïa ngim nang shuh ban mane ïa U Blei em, ïa U Jisu kumba dei ban mane ïa u. Ha ka jinglong paralok em ngi la leh mon haduh katta katta ïa U Jisu Khrist em. Ba ngi la kheiñ sting ïa ka jingïadei bad u ruh em. Wat ban duwai bam ja ruh bunsien ngi la klet noh. Dei ne ym dei na? La shu. Mynta lei ong la shortcut shuh shuh jingduwai. Mo, ka jinglyngkot ka jingduwai mynta por bam la long beit tang kumne. Amen. Ym duwai shuh, Trai Jisu ngi ainguh mynta ka bam ka dih kiba. Ym duwai shuh re kata, mynta la shu beit direct beit, shortcut beit. Amen. La poi ruh tau put mynta. Ngim nang shuh te ban leit ha khmat jong U Blei kumba u dei. Wat klet ba u dei U Blei. U dei u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, ba un sa wan biang ha kawei ka sngi ba ki khohsiew baroh ong ka ktien jong U Blei kin dem. Bad ki thylliej baroh kin phla ba kin ong ba u Jisu dei uei? Trai. Da ong te baroh te kin phla. Baroh, kynthup lang bangeit bad bymngeit, kan sa poi ka por wat ki bymngeit ruh ki hap ban dem khohsiew jong ki. Kine baroh kiba leh pyrshah ïa u Jisu Khrist ki ruh ki hap ban dem khohsiew jong ki. Baroh kein kiba ïeng kein, kiba ong ba u Jisu um dei U Blei, ki ha kawei ka sngi ki hap ban dem khohsiew jong ki, bad ki hap ban phla, ki hap ban ong Jisu dei U Blei. Lem bad ki ma ngi ruh ngi hap ban ïeng lang, bad ngi ruh ngi hap ban phla lang ha kata ka por ba u Jisu u dei U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ki khohsiew jong ngi ha kata ka por wat la ngim kwah, Trai ngam kwah, hynrei ki hap ban dem beit hi ha kata ka por. Ïaroh ïa U Trai. Te dei na kata wat ai ba U Trai un leh, leh hi ma phi, ba u Jisu u ong, nga sngew ïeit. Namar ïa kita em U Trai u Jisu u ong ngan ym sngew ïeit. Lada u Jisu un ong ba baroh dem khohsiew em, ki hap ban dem. Kum ki jingthaw ki hap ban kohnguh ïa ki jingong jong u nongthaw. Bad kata em u Jisu u ong ngan ym sngew ïeit. Namar balei, kata ka por la dei ka por jong ka jingbishar te. Ïaroh ïa U Trai. Hynrei ngi pat, ngin ym dem da kata ka rukom, ngi ngin dem namar balei. Ngi sngew ïeit. Rah ïa ki kti sha U Trai. Ong Trai, namar ba nga ïeit ïa me, ba u Jisu peit ïa phi ong ni nga sngew skuiñ. Un ong ïa ki angel, ani angel peit. Peit te ïa ni sngew skuiñ. Ha? U Jisu u sngew ïeit te ïa une u briew te. Ka jingleh jong phi ka sngew ïeit ïa. Wat la phim pat ithuh bha ïa u Jisu ruh te. Leh ïa kiei kiei ïa ban pynlong ïa u Jisu te bun sngew ïeit ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Nga ju hikai kata na ka por sha ka por ba nga ju pynkynmaw, ba ngan pynkynmaw biang sa shisien. Nga ong leh ïa kiei kiei ïa u Jisu em bym pat ju don ba leh mano mano ruh. Haba phi leh ïa kata em phi tip u Jisu em u sngew ïeit te. Jesus loved him. U Jisu la ïeit ïa une u briew. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynno U Jisu u ong ïa u Petros, Petros, nga ïeit bha te me ïa me, nga shu ïeit te me Petros. Ba me kloi ban rah ïa ka wait na bynta jong nga te, mwah, Petros. Don re kata, hynrei ïa une pat em, u nang te ban wan ha khmat jong U Jisu, dem khohsiew. U kylli jingkylli. Ko nonghikai. Ko nonghikai, ngan leh kumno ban ïoh jingim bymjukut? Jisu u sngew ïeit palat ïa une te. Te dei hangta nga ong phi leh ïa kiei kiei em, ba U Trai un sngew ïeit. Namar ba u sngew ïeit ïa u kata kata em, U Trai u ai ïa kawei pat ka jubab ïa u. Nyngkong u ai ïa u da ka hukum namar u wan ha U Jisu kum nonghikai. Namar ba u leh pat ïa kiei kiei em ba bad judan ba leh mano mano. Kumta ka pynlong ïa U Jisu ban ai kawei ka jubab. Ngin pule hangne ka por ha ka dkhot kaba 21 ter ter ka ong kumne. U Jisu te haba u la khmih ha u, u la sngew ïeit ïa u bad u la ong ha u, kawei ka dang duna ïa me. Ïaroh ïa U Trai. U Trai u ong kumno pat hangne? Kawei ka dang duna ïa me. Bad hangne U Jisu u ong kaei kata ba me duna? U ong to khie leit, die noh katba me don, ai ruh ha ki baduk, te men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng. To ale, to da rah ïa ka diengphna, to bud ruh ïa nga. Hangne U Jisu u ai ïa u ïa kawei ka jubab, kam dei ïa ka jubab ïa ka jingkylli ka jong u ban ïoh ïa ka jingim bymjukut. Namar ban ïoh ïa ka jingim bymjukut dei beit tang lyngba jong no? Jong U Jisu Khrist. Ym don da kawei pat ka lynti. U Jisu hato um tip mo ïa kata? Hato U Jisu ha kane ka por u long blank mo? Ha, ba um tip? Em, u tip. Kynmaw bha ïa ka jingkylli ka jong u ïa ka jingim bymjukut, ba la kylli da uto u riewsaid, ba la kylli da kitei ki Pharisi, U Jisu u khlem jubab ïa ki ïa kata ka jingim bymjukut kumno ba ki kin ïoh, lane ba kin ïoh ïa ki hima ki bneng. U khlem jubab ïa ki. Hynrei kaei ba U Jisu u leh hangne em, ka dei beit tang namar ban pyni ïa ki. Haba phi ïeng ha khmat jong nga, phim lah ban ïeng bad da ka jinglah ka jong phi. Lada phi ïeng da ka jinglah jong phi, u ong ngan ai ka hukum ha khmat jong phi. Bad ha kaba ïeng ka hukum, ka hukum ka pyni ba phi dang duna beit. Ïaroh ïa U Trai. Phin donkam beit ïa nga te. Phin donkam ïa nga te, U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu em u buh khnang, u set ïa ka standard, u buh ïa khnang ïa kata ka kynroh kaba heh bha ha kata ka por em. Ïa kine ba U Jisu u da ong dang duna, ïa uto u riewsaid ruh u buh kein ba me donkam ïa nga. Ïa ki Pharisi ruh u buh ba me sha ruh me donkam ïa nga. Dei hangta kein ba ngi ruh ngi donkam ban sngewthuh ïa ka jingim ka jong ngi, ba ngi ruh ngi donkam ïa U Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te dei namar kata man ka por ba phi mih na ka kamra jingduwai, ka ju don ne ym don tu ka jingsngew, phi sngew ba U Blei un buh jaka kyrpang ïa phi ha bneng? Shu don ne ym don jingsngew? Ya, namar ba la wan jingïaseng em shu don ne ym don jingsngew ruh, eish. Mynta ka sngi te, ai, ka bneng la dei jong nga. Namar ba em, kata lei em sharud. Ngi ïoh ïa ka bneng, ngi ïoh ïa ka jingkyrkhu dei namar jong U Jisu Khrist suda. Ka jingpynim nga ïoh dei namar jong U Jisu. Nga leh namar ba nga la ïoh jingpynim. Amen. Nga duwai, nga pule ktien jong U Blei, nga leit jingïaseng namar ïa kaei ba nga la dep ïoh ïa kaei ba U Jisu la dep leh na bynta jong nga. Ym dei ba nga leh ban ïoh, nga la dep ïoh ta ka daw nga leh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te hangne une uba dang duna, U Jisu u ong kein, u ong ïa kane, ïa kata ka jingduna ka jong u, u ong khie leit, die noh kaba me don, ai ruh ha ki baduk, te men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng. U Jisu u kren ïa u shabar jong ka topic mynta pat. Une U Jisu uba ong ïa u hangtei halor, ngin pule biang sa shisien ka dkhot ba 19, u ong me tip ïa ka hukum? Me tip ïa ka hukum? Une u ong hooid Trai, nga tip ïa ka hukum. U da pyntip ruh kaei kata ka hukum. Ka ong kata shaphang wat klim, wat pynïap, wat sakhi lamler, wat klop, wat ba nangta de burom ïa ki mei ki pa, nangta de ma kita ki jingong ki jong u ha ka gospel jong Mathaios u kham jrong khyndiat ïa ba dei kine bynta bad u Lukas ruh, ïa ki 10 hukum baroh nga lah ban ong ngam, une u briew u ong nga la bat lut naduh dang khynnah. Ngam don jingduna ei ei ko Trai. U Jisu haba une u briew, shisien nga kwah ba phin ïa peit ba phin sngewthuh ïa ka jingmut jong U Jisu Khrist. U Jisu haba une u briew u wan sha U Jisu, haba u kylli jingkylli shaphang ka jingim bymjukut, U Jisu u ong ïa u me tip ïa ka hukum. Ïaroh ïa U Trai. U khlem ong ba ka hukum, lada me bat ïa ka hukum men ïoh ïa ka jingim bymjukut. U khlem ong kumta. U khlem ong lada me kohnguh ïa ka hukum baroh men ïoh ïa ka jingim bymjukut. Em, U Jisu u khlem ong re kata. U ong me tip ne em ïa ka hukum. Ïaroh ïa U Trai. Kumjuh ruh ïa uto uwei u briew uba don uto ha ka gospel jong Lukas ka lynnong kaba 10 ka dkhot ba 25. Uto u briew uba ïasaid bad U Jisu ruh, ïa uto ruh U Trai u buh ïa kajuh ka jingkylli hi. U kren shaphang ka hukum hi u ruh. Balei? Namar ka daw ba U Trai u kwah keiñ ïa kine ba ki kin sngewthuh ïa kaei ba U Jisu u kwah ïa ki ba ki dei ban ithuh ïa u ba u dei uei. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u kwah ban pyni ïa lade ba u dei uei ha khmat jong ki. U Jisu um kwah ban pynbor ïa ki ba ki kin pdiang ïa u ba u dei U Blei. Ba ki hi da lade kin phla na ka shyntur jong ki hi te ba U Jisu u dei uei, u dei U Blei. Ba dei hangta hangne keiñ ba ïa kane ka jingwan jong u haba u kylli ka jingïohi bymjukut, U Jisu u kylli ïa ki, me tip pat ïa ki hukum? Ïa ka jingkylli, U Jisu u jubab da ka jingkylli hi. U ong me tip ki hukum, une u jer lut ïa ki hukum, u ong la bat lut kita baroh da dang khynnah, U Jisu u ong sa dang kawei ka dang duna. Kata kaei ba me duna, kaei kata ba duna, u ong khie leit die noh katba me don, ai ruh ha ki baduk te men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng. U Jisu u ong ïa kata, ai ïa kita ki baduk baroh ka spah ba me don. Peit bha ka jingong jong U Jisu. Ïa ka hukum u ong, une u ong nga la bat lut baroh. Bad mynta u ai pat sa kane kaba u duna, haei ba khlem don hi ruh ha ka 10 hukum. Ha ki 10 hukum, phin ym lap ha ka 10 hukum kaba ong, ai noh ïa ka spah jong me sha baduk. Ka don ha 10 hukum kata? Kam don. U Jisu u pyni ïa u ïa ka jingduna ka bym don haei, ha ka 10 hukum. Bad kata ka dei ka jingduna ka jong u ba u um lah ban ai shano pat, sha ki baduk. Kata ka dei kaei ba U Jisu u pyni ïa u, ïa kaei ba me ong ïa kata ka hukum. Nga ngan ai ïa me namar nga nga dei U Blei, ngan ai ïa me ka hukum ba me baroh shi katta me la shu bat tang na shabar. Hynrei na shapoh ka dohnud pat bym pat ju bat. Bad hapoh ka dohnud jong me em, me dei u briew ba khapnap pat. Me kamai spah tang na bynta ïa lade. Mem ïeit ïa u para marjan kumba me ïeit ïa lade. Mem don ka jingsngewsynei ïa kiwei pat. Te dei hangta une u briew nga lah ban ong em na shabar em tip top lut te. Kumba ong ïa phi mynne naduh ba sdang. Ba baroh ki kynthei ki kwah kum une u shynrang. Ba baroh ki kmie ki kpa ki kwah kum une u khun. Ba baroh ki shynrang ki kwah ban im ka jingim kum une. U briew spah, uba don ïa ka kam ka jam, nangta de uba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei deep down ka jong u pat, ïa, kam long kumta. Shabar u biang lut. Dong jingpynbaptis ruh dep hi, jingkhawai Trai ruh bam hi. Nangta de da ong ba leit jingïaseng ruh leit beit hi. Hynrei pat ka dohnud ka jong u pat kam biang. U Jisu pat u ktah beit direct ïa ka dohnud ka jong u. Ai noh ïa ka spah ka jong me sha ki baduk. Te men ïoh ïa ka jingkynshew haei? Ha bneng. Te U Jisu mynta u la jubab em, okay? Ha bneng. Ka jingkylli ka jong u ka dei kaei? Ka jingim bymjukut. Jisu mynta u sdang ban ai jubab ïa u. U khlem ong ba men ïoh ïa ka bneng. Hynrei kaei ba u ong pat kaei? Ka jingkynshew men ïoh haei? Ha bneng. U sdang ban pyni ïa u ïa ka lynti. Haba me bud ïa nga, haba me kwah ban ïoh ïa ka jingim bymjukut, me hap ban leh ïa kane te me. Kaei kata? Nangta kaba nyngkong U Jisu u ong, ai shuwa sha ki baduk, ba ka jingkynshew jong me ka long ha bneng, to ale da rah ïa ka diengphna bad bud ïa nga. U Jisu u pyni ïa u ïa ka lynti, ïa kaei ba u kwah. Jisu u pyni ïa ka lynti pat, u ong ngam treh. Peit hangto ka dkhot u ong, te u la buh khoh namar kata ka ktien, bad u la leit sngewsih noh, namar u la don shibun ki spah. Ïa kaei ba u kwah eh, ïa kata ka jingkylli, U Jisu u pyni mynta pat ban ïoh ïa kata ka don ka lynti te me. Men ym lah ban thied ïa kata da ka spah. Ym lah ruh ban ïoh ïa kata da ki kam babha jong me. Ym lah ruh da kaba bat ïa ki hukum. Ngan pyni ïa me kata ka lynti. Namar nga nga dei U Blei, ngan pyni ïa me kata ka lynti, ba kata ka lynti dei kaei? Ai noh ïa kata ka spah jong me, wat shaniah ha kata ka spah, ai noh ha ki baduk. Te kumta to ale, to da rah ïa ka diengphna, bad to bud ruh ïa nga. U Jisu u offer ïa u ïa ka kam kaba kham khraw. Ïaroh ïa U Trai. U pyni ïa u ïa ka lynti, bad U Jisu u ong ale me bud ïa nga. Ba bun kiba kwah ban bud ïa U Jisu, kim ïoh. U nong Gadara, u kwah eh ban bud ïa U Jisu, hadien ba u ksuid, u la mih na u, u ong ngan bud noh ïa me, U Trai, u ong em, nai bud ïa nga. Ba bun kiba kwah ban bud ïa U Jisu te. Jisu u ong em, ngin ïa pule ha kato kane ka por, ngin peit na Gospel jong u Matthias, lynnong ba 8, dkhot ba 18, ngin peit. Gospel jong u Matthias lynnong ba 8, dkhot ba 18. 8 dkhot ba 18 ter ter. Matthias 8 dkhot ba 18 ter ter. Te ka ong kumne ka ktien jong U Blei, te haba U Jisu u la ïohi ïa ki paidbah ba bun sawdong jong u, u la hukum ban leit noh sha shiliang. Te haba uwei u nongthoh u la wan, u la ong ha u, ko nonghikai, ngan bud ïa me kat shaba me leit. U Jisu te u la ong ha u, ki myrsiang ki don ki thliew bad ki symbneng ki don jaka rieh, hynrei u Khun u briew um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. Une u wan tyrwa ïa te, Jisu nga kwah ban bud ïa me. Jisu ruh u shalak ha, um ong beit direct em. Peit sha jingstad ban jubab Jisu te. Lada don kaei kaei ba phim kwah ban ai ïano ïano ruh pyndonkam kum kane ka trick jong Jisu. Ha, ki don em te ki briew ba shu pan beit tang na phi te. Ma, la i ba la thied kali jong phi, ai kai kali jong phi se, nra kai shta shta. Te phi ruh ong noh kumta kan, kumba pyndonkam Jisu, ma hangne. Ki myrsiang ki don ka thliew, phi dang pat, phi lah ban ong, ka kali te ka don, petrol pat kam don. Ïoh ngan sa theh noh ma ngi ka petrol. Ka biang, hynrei shabi pat um don. Jisu hangne u ong, ki myrsiang ki don ki thliew, bad ki symneng ki don jaka rieh, hynrei u Khun u briew pat um don jaka ban buh ïa la ka khlieh. Uwei pat ruh na ki synran jong u la ong, Ko Trai, to shah ïa nga ban leit shuwa ban tep ïa la u kpa. Hynrei u Jisu u la ong ha u, bud ïa nga bad ïeh ïa ki baïap ban tep ïa ki baïap jong ki. Ngi hangne em, ki don kiba tyrwa ïa u Jisu, u Jisu u ong ngam treh ïa phi, ki don pat kiba khlem tyrwa, u khot hi u Jisu te. Bad ba lyngngoh pat ka long beit kumne. Kine kiba tyrwa, lada kren ïa u Jisu ki jah noh. Ïa kine pat ba u Jisu u khot pat em, u kren ïa u Jisu ba kine ki phet noh. Sngewbha ba u Jisu. U Jisu hangne pat u da khot te ine u briew, briew spah te, samla spah. Ngin poi biang ne ka por gospel jong Markus lynnong ba 10. U la khot ïa u, u ong ale. Te ale, u da ong te. Ale. Mynta nga la pyni ïa me kata ka lynti, ba men ïoh ïa ka jingbymjukut. Me hap ban ïaid kane ka lynti. Ka lynti kaba thymmai. Ale, rah ïa ka diengphna bad tbud ïa nga. Bad une u briew. Eh, de. Phi tip ne em une u briew em? U kwah eh ïa ka jubab bad ka jingim ka jong u. Hynrei namar ba ka lyngkot palat ka jingmut jingpyrkhat jong u, u khlem lah ban pynleit jingmut ïa ka jingong jong u Jisu Khrist. Lane nga lah ban ong u khlem pynleit jingmut 100 na ka 100 ïa kaei ba u Jisu u thmu ban ong. Wat ïa ka jubab ba u la ai ruh em, u khlem sngap pura. Namar balei? Ka dohnud jong u ka dang ïasnoh bad no bad ka spah. Ka ktien jong U Blei ka dang ong te kata. Namar u la sngewsih namar u don shibun ka spah. Ka dohnud jong u ka dang don bad kata ka pisa. Ka dohnud jong u ka dang don bad kata ka burom. Ka dohnud ka jong u ka dang don na kata, bad kata ka jingïaroh jong ki briew. Bad ki briew ki ïaroh bha te ïa u. Te dei hangta ba u Jisu u ong, ïeh noh kita ki baroh, ale bud ïa nga. Eh, de. Trai, lada long te shu thied noh mo kata ka jingim jukut. Trai u ong em, ym long ban thied. Ym lah ban shu thied ïa kata. Hap ban ïaid ïa ka lynti. Ngan pyni ïa me kata ka lynti mynta. Phi tip, une em la dei ban long uwei na ki synran. Uwei na ki synran jong Jisu. Une em u la dei ban dei uwei ha ki kyrteng jong ki synran jong Jisu Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ka offer ba U Blei u ai te. Hynrei duh noh pat namar balei? Ba don ka jingmynnud ïa kaei re kaei. Bad kata em ka dei ka jingshisha jong ka jingim jong ki babun. Babun, babun, babun bah ki briew ki duh noh ïa u Jisu namar balei? Kham ïeit noh ïano re ïano. Dang kham ïeit ïa itu i briew ban ïa u Jisu. Dang kham lah ban kohnguh ïano re ïano ban ïa u Jisu. Te dei hangta ki duh noh ïa ka jingim bymjukut ruh. Ïa kaei ba ki kwah eh. U briew baroh ba don hangne ha pyrthei em, ki kwah duh ïa kaei? Ban im bymjukut. Namar ngi tip ka don beit ka bneng, ngi tip ngi don beit ka dujok. Ngi kwah te ban ïoh beit ïa ka bneng. Mano phi u briew ba kwah ban leit sha dujok? Lait ïa ba kren kam kai, lait ïa kito. Hynrei baroh na pdeng jong ngi ngi tip. Lada la poi ïa i por shuwa ban ïap em, ngi kwah beit ban don ban ïoh ïa ka bneng. Ngin ym kwah ban ïoh ïa ka dujok. Ngi kwah eh ïa kata dei. Hynrei ka don pat te kaei kaei pat ha ka jingim ka jong ngi pat em, ba ngi bynnud palat ban palat noh ïa kata. Ban ïoh ïa u Jisu. Jisu pyni ka lynti, u ong ale. Nangta dei kumno? Rah ïa ka diengphna bad leh aïu de? Bud ruh ïa nga. Lai tylli ki lynti u Jisu pyni ïa u, u ong eh, ka eh than. Ka eh than. Bad nga ainguh ïa U Blei phi baroh ba don hangne ka jaka. Nga sngewkmen eh sha namar jong phi, nga ngeit phi la long kita kein kiba la khot da U Trai ale bad phi la wan. Phi la rah ruh ïa ka diengphna ka jingim ka jong phi. Bad kumjuh ruh phi la bud ïa U Trai. Amen. Bad haba phi bud ïa U Trai, to nga ka suk ka jingim jong phi. Em, dei ne em, ka jynjar, ka eh, ba u Jisu em u khot ïa ngi sha kata ka lynti te. Kam dei ka lynti kaba suk, ka lynti kaba eh. Ngan sa pyni ïa phi hangne. Hangne hi ka don kata ka jingthoh ba u Jisu u ong ïa kita ki kyntien ki jong u. Ba dei hangta ba une u briew u pyrkhat ba lada nga bud ïa u Jisu em ngan duh lut ki ki baroh. Bun kiba pyrkhat kumta. Bun kiba long kumta. La don ba bun kiba la ju ïa shakri lem bad ngi ha kane ka ministry. Ki ong ngin trei ha kane ka ministry te ngin sa ïap. Ngin sa duk. Oh, shakri ïa U Blei. Oh, sa poi khrong hana. Don kiba ong haduh kata. Shakri ïa U Blei te poi khrong. Oh, ban long pastor ni sa poi khrong ha kawei ka sngi. Nga hap kheiñduh lut baroh, ym long shuh ban trei kano kano ka kam. Hap trei beit tang ïa ka kam ka jong U Blei. Te da ni sa poi ban duk khana. Ki pyrkhat kumta te. Une u samla riewspah u pyrkhat kumta. U pyrkhat da kaba bud ïa U Jisu u duh noh ïa ka spah baroh. Kata dei jingpyrkhat ka jong u. Bad ba bun ki jingpyrkhat kum kata ma ngi ruh ngi long kumta. Haba ngi bud ïa U Trai em ngi tieng ngi duh noh tu ka jaka ba i mei la buh na mynta jong nga. I mei la ong, tang shu leit sha Pastor Bantei, ïa pha te la kut tad. Te ba bun kiba long kumta. Dang ha kane mynta kita ïoh ruh nga ïakynduh ïa i briew ruh ba la ong kumta. Ba i kmie jong i la byrngem beit kumta. Ara tang shu leit sha Pastor Bantei te. Ka jaka puta baroh ngan ym thoh shuh shaphang. Ita ïong pynduwai lem seh ngan leh kumno. Ong phi bud ïa Pastor Bantei ne phi bud ïa U Blei ne. Ïong nga bud ïa U Blei. Haba bud ïa U Blei te kohnguh beit kein ïa U Blei. U Blei u la tip kein na bynta jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Phi bud ïa u briew, phi lah ban duh. Phi bud ïa U Blei, phin ym duh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ka daw bud ïa U Blei. Une u briew u la, ym dei ba la khot da ki synran de. La khot beit da U Jisu te U Blei. U ong ale me bud ïa nga. U la dei ban wei, dei wei na ki synran. Phi tip ba bun na pdeng jong ngi em, U Trai u la khot ïa kiba bun ba kin long em, ba kin long ki dei ki nongbud ki jong U Trai. Ba U Blei un pyndonkam ïa ka jingim jong ki namar ka burom ka jong U Blei. Ba U Blei u la don ka plan kaba khraw namar jong ki. Hynrei ba bynnud noh ïa ka spah, ba bynnud noh ïa ka burom, ba tieng noh ïa ine, ba tieng noh ïa itai, namar ba la ong ite i samla. Ma ki don beit ki samla ruh kiba khang beit. Ki don ki khynnah samla ma kiba wan jingshakri hangne ki jong, ni samla jong nga phi, ym shah phi wan jingïaseng shane. Nga ong dei tang samla ym pat dei ruh lok. Phi lah beit ban ong em ruh. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nga ong i mei i pa phi dang leh pyrshah sa i samla phim lah. Ni ba ïeit te. Phi kwah ba U Blei un sa ïeit ïa phi ne, phi kwah ïa kita ba phi phi ïeit ne. Ka jingjied ka dei ka jong phi phi. Teng teng ïa ong ba ngi ki briew em ngi la hold on to something te ngi la bat palat ïa kiei kiei em. Ïa U Jisu ïeng hajan jong ngi ruh te. Ngim ïohi shuh ïa U Jisu. Wat ka jingkhot ka jong U Blei ruh em ngi i ka rit than. Lane ka spah jong ka bneng ruh em ngi i ba ka duna than. Ngi i pynban ïa ka jingkyrduh, ngi i pynban ïa ka jingduk, ngi i pynban ki jingduna suda te ha U Blei. Dang lah ba kohnguh ïa kane ka burom jong ka pyrthei, ka spah jong ka pyrthei. Dang lah ba shakri ïa kane ka pyrthei ban ba shakri ïa U Blei. Nga kynmaw don iwei i longkmie ba nga ïakynduh haba ïakren shaphang kata ka bynta. Bad haba ïathuh khana shaphang ita i para marjan jong i, mo, ba wan jingshakri shane. Ita i ïohsngew ïa kata ka jingong jong ita i kmie. Ïoh nga dang lah ba u khun u leit dih kiad bad dih drugs ban ba leit jingïaseng sha Pastor Bantei. Ngam tip phi peit ne phim peit mynta ita i longkmie, ïoh dei ma phi na, mo. Ka lah ba mut da kong, mo. Lane ba don kum kata ka mynsiem ba ong ba dang lah ba u briew ba dih kiad, dang lah ba u khun jong phi u jot ha ka pyrthei ban ba leit jingïaseng sha Pastor Bantei. Ba sngewsih shisha ban ïasngewthuh kata. Namar hangne i Pastor Bantei im pynlong ïa u briew ban sniew. I pynlong ïa u briew ban bha ïa ka jingim, ban phai sha U Blei, ban shakri ïa U Blei. Amen. Phi baroh ba ïa wan hangne, i pastor i leh kumno mo ïa phi? I pynsniew mo ïa ka jingim jong phi? Ha pyrta kham jam em phi ba kin ïa sngew baroh? Sa shisien, i pastor i pynsniew ïa ka jingim jong phi? Te kumno kita ki briew pat ki ong kumta te? Dang lah ba u khun u dih drugs, u dih kiad, ba u klim, u awria, ban ba leit sha jingïaseng sha Pastor Bantei. Da kano ka jingmut jingpyrkhat phi ïa pyrkhat ba phi ong kumta te? Phi dang lah ba u khun jong phi u poi sha dujok mo ban ban ithuh ïa U Jisu Khrist? De ka long kaba eh shisha ba phin don kum kata ka dohnud. Bad nga sngew phi dei ban kylla kaba mut. Ïoh ka long shisha kumta ba ka poi ka sngi ka jingbishar pat phi hap rai jingkheiñ ïa khmat jong U Blei. Ba U Blei un shim ïa ka jingbishar na phi balei phi pynjot ïa uto u jingthaw ba U Blei u la thaw, ba u la ïoh ïa ka lad ban kylla kaba mut. Hynrei phi phi pynlong ban kham sniew bad ïa u briew jong ka dujok kein ïa u. Te dei namar kata phi donkam ban kylla kaba mut. Te dei hangta ba nga kwah ban ai mynsiem ïa phi baroh ba don hangne ka jaka, ïa ngi lang ruh ba don hangne. Ba U Jisu u khot kein ïa u, u ong ale, te rah ïa ka diengphna bad to bud ruh ïa nga. Kata kein ba nga kwah ban ai mynsiem ïa phi, ba phi ruh phin bud ïa U Trai. Rah ïa ka diengphna, ban ong Trai, nga ngan bud nadien jong me. Amen. Ngan ym bat kordor ïa kiei kiei ban ïa U Jisu. Ha ka sngi ba phi hap ban jied ïa kane bad U Trai, ong Trai ngan jied ïa me ban ïa kane. Amen. Kin don ki sngi kiba kyrpang ba dei ban leit jingïaseng, bad ka sngi kyrpang ba phi hap ban leh ïa kata, ïano phin jied? Trai, leh shem taïew mo, kane kan ym wan shuh te. Ha? Phi tip ne em, ngi pynsangeh ïa U Blei namar ka jingsngewbha. Haduh kata ngi nud ban leh ïa kata. Ngi nud te ban ong Trai, jai jai ma me. Mo, ngin pyndep shuwa ïa kane ka kam ka jong ngi. Ngin pynsangeh. Don ki briew wat ka jingseng ïing ruh ki pynsangeh shuwa. Sangeh shuwa jingseng ïing namar balei ka don jingkhawai. Dang lah ba khawai bad pynsangeh ïa ka jingseng ïing. Deh. Sngewlyngngoh, sngewphylla kum kata ka dohnud ngi don ruh te. Oh, haba ngi la ïadei la ïajan than bad U Blei em ngi la sdang ban leh mon bad U Blei. Lada wat leh mon bad U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Lada ba U Blei u pyni ka jinglong Blei ka jong u em. La kut tad jingim jong ngi. Te lada wat leh mon. Ïaroh ïa U Trai. Shakri ïa u, pyni ïa u ïa kaei ba u dei u long. Te hangne ka ngan phai biang sha kane ka jinghikai. Te ka por ka dang biang, te ngan ïai bteng shuh shakhmat. Nga ngeit haduh 9 baje ka biang em, la ïoh shuti em mynta? La ïoh shuti em? Hooid. Pat la ïoh shuti? Ki skul te bun la ïoh shuti em? Kiba trei te ym ïoh shuti re. Tam lei lei. Phi ïa jam ïa U Trai. Nga ong mynne pyni ïa kiei kiei bym pat ju leh mano mano ruh. Une u dem khohsiew, te phi mynta ym donkam hi ban dem khohsiew. Shong hangne, pyni Trai, Trai ngan shong beit hangne. Haduh ban da wai jingïaseng. Amen. O khuslai da kali, ïoh beit kali. Ïaroh ïa U Trai. Nga la don ki jingshakri ba nga leit ka long kumta. La wai slem bha. O Trai tip ïoh kali ne ym ïoh ne. O Trai nga shakri me nga tip ïoh beit hi kali. Ïoh shisha beit. Ki don ba ngam ithuh ki shu ong. Shuh phi leit. O leit shi, shuh sah shmul am da. Kiew, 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 kiew. Jingsngewbang. Khlem pyndap hi ruh ba ong I love. Kham leh hi ruh ta kumta ruh. Ki tyrwa hi. Ïaroh ïa U Trai. Nga tip ba bun na pdeng jong phi phin sa ïoh kumta. Amen. Lada ym ïoh kali ruh ym lei lei. Ngi don ka tayar ba ai U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Da la poi ïing shu kyllan phniang noh khyndiat namar la thnam em. Shu kyllan phniang noh khyndiat te ym lei lei. Okay, te hangne une u khynnah samla, une u samla. Hadien jong kata em u Jisu ha dkhot ba 23. Ïa ka jingleh jong u em, nga lah ban ong, ka jingsngew ïeit ka jong u Jisu. Ka kylla long noh pynban sha ka jingsngewsih. Ka mong ka dohnud ka jong u Trai. Haba une u ong em. U da nud te ïa U Blei ban ong. Em. Jisu ngam treh. Jisu ngam kwah ban bud nadien jong me. Deh. Haba dei ka hukum te, sa kaei pat dang sah. Nga la bat lut naduh dang rit, sa kaei pat dang sah. Jisu ong bud ïa nga pat. Oh, ka ïa than pat kata ban bud ïa me Trai. Shisha ban bud ïa u Jisu kam dei kaba suk. Dkhot ba 23 ka ong ne. Haba u Jisu te u la khmih baroh sawdong u la ong ha ki synran jong u. A kaba eh ïa kita kiba don spah ba kin leit bsut sha ka hima U Blei. Ki synran te ki la kyndit throt namar ki ktien jong u. Hynrei u Jisu u la ïathuh pat u la ong ha ki, ko khun, ïu kaba da eh ïa kita kiba shaniah ha ki spah ba ban leit bsut ha ka hima jong U Blei. Phi em, mynta u Jisu pyni ka dohnud ka jong u ka dei kaei? Ka jingshaniah ha ka spah. Ha ka hukum shabar u biang lut. Hynrei ka dohnud jong u pat ka shaniah hangno pat? Ym dei ha ka ktien jong U Blei, u shaniah ha ka spah. Une em nga lah ban ong u don khyndiat ka jingmut jingpyrkhat jong u. Ba da lah ban thied ïa ka bneng ngan shu thied. Lada lah ban thied na u Jisu ïa ka jingim bymjukut ngan shu thied. Kata kan kaba don jingmut jingpyrkhat jong u. Ta ka daw ba u Jisu u sa ong sa kawei pat me dang duna. Bad kata dei kaei, ai noh ïa kine ki pisa sha kiba duk. Nga itynnad bha ba u Jisu u khlem ong ai noh ka pisa sha nga. Peit bha re Jisu hangne. U ong to khie leit die noh katba me don, ai ruh sha kiba duk, te men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng. U Jisu u khlem ong re ai sha nga ba men ïoh ïa ka jingkynshew ha bneng. Jisu u ong kumno? Ai sha kiba duk. Men ïoh ïa ka jingkynshew sha bneng. Deh. Jisu hangne u pyni u ong ngam donkam pisa re. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nga la ïohi ki don ki pastor kiba pan da ka pisa beit. Ki da buh beit da ka dor de. 1000 tyngka na bynta ka jingkyrkhu. 500 tyngka na bynta ka jingkyrkhu. Katta katta lak tyngka na bynta ka jingkyrkhu. Ki don ki briew ruh kiba ong ba hangne i pastor Bantei i buh da ka dor na ban duwai. To, ka long kumta? Phi baroh ba la ju wan phah duwai hangne. Hato i pastor Bantei i buh da ka dor ban duwai na bynta jong phi? Hato i pastor Bantei i la ju pan pisa na phi? Hynrei ki briew ki dang nud ban ong kumta te. Ba i pastor na shuwa ban duwai na i buh da ka dor na. Te, kum kata ka jingkynnoh. U Jisu em hangne um ju pan pisa. Khlem ai pisa sha nga. Te dei hangta ba ngi ruh kum ka jingshakri ngim ju pan pisa na ki briew. Ïaroh ïa U Trai. La kynnoh ki jingkynnoh kaba kynthoh da ki briew kiba bun ha ki comments. Ba kane ka jingshakri ka dei ka jingshakri ba kamai pisa. Mynno ngi la ju kamai pisa na phi ki para bangeit ba don hangne? La ju kamai? Te jubab kham eh seh, ngi la ju kamai pisa na phi? Kata ki dang nud ban kynnoh te ki briew, hana ba ngi la kamai pisa. Ngim kamai pisa. Hynrei ngi kamai pat kawei. Ngi kamai ïa ki mynsiem ba kin poi sha bneng pat. Amen. Lada phi ong kamai mynsiem ngi kamai. Ïaroh ïa U Trai. Ban pynroi ïa ki mynsiem ngi pynroi. Kata te ngi nud ban kam 100 na 100. Lada phi kynnoh ïa ngi kum kata ngi pdiang. Hynrei ban ong kamai pisa te em. Ngi khong ïa U Jisu. Ngim ju pan pisa. Ïaroh ïa U Trai. Pastor Bante i ju ong beit kane. His will, his bill. Nga kynmaw beit, nga kynmaw naduh mynshuwa ba nga dang pynïasnoh nyngkong ïa lade bad kane ka ministry, bad kane ka jingshakri. Ha ka por ba da long healing festival ei kumto, da long ei. Pastor Bante i ong beit kumne. His will, his bill. Phi tip kane beit ha jingim jong nga kata. Bad man ka por ruh ha ka jingim jong nga la dei ka jingkhot ka jong U Blei, ka jingpyndap ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te lada U Blei u la khot ïa phi, U Blei un pyndap. Bad kane ka ministry la seng da U Blei, la khot da U Blei, la pynïeng da U Blei. Te yn pyndap ruh na mano hi? Da U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Jisu u khlem ong ïa une u briew ai noh ka pisa sha no? Sha nga. Namar lada U Jisu u ong hangne ai noh ka pisa sha nga em, kin sa don kumba don ba kdew kti kumne ïa ngi, kumta ruh ki kdew kti Jisu. Jisu u kwah pisa, ïa. Jisu um kwah pisa. U ong ai sha ki baduk. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Lada U Jisu u pan pisa sha lade em, une u briew la tharai sniew. Imat une ka pisa un leh aïu? U shim noh ïa lade imat. Ha? La pyrkhat kumta te. Hynrei hangne em, U Jisu u ong ai noh ka pisa sha ki baduk. Bad une u briew, ka ktien jong U Blei ka ong ba U Jisu u da batai ïa u ka problem shisha bad ka dohnud ka jong u ba ym don ba ïohi mano mano. Kata ba u shaniah ha ka spah. Te dei hangta ba nga kwah ban ong ïa phi, lah ba ki briew ki ïohi kaba bha suda ïa phi. Hynrei pat U Jisu, U Blei u tip ïa kaei kaba long shisha hapoh jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Ngim lah ban buhrieh ei ei ha khmat jong U Blei. Lyngkhuid ngi ïeng ha khmat jong u. U Blei em, nga lah ban ong, u lah ban ïohi, wat kano kano ka scanning machine pat don ruh te. U Blei u lah ban ïohi lut kaei baroh ba don hapoh dohnud ka jong ngi. U tip lut ïa kaei shaphang jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Uta kan U Blei ba ngi shakri. Bad haba u tip pat em, um pynrem. Phi tip ne em ïa une u briew bariewspah em, U Jisu u khlem pynrem ïa u. Pule ne u khlem pynrem khyndiat ruh ïa u. Ïa ki Pharisi u pynrem ïa ki. Ïa ka jinglong jong ki. Ïa kaei ba ki leh pyrshah u pynrem ïa ki. Ïa une em U Trai Jisu u khlem pynrem. Hynrei u pyni ïa u ïa ka lynti kumno bun lait na kata ban shaniah ha ka spah. Die noh ïa ka, ale, to bud noh ïa nga, bah ïa ka diengphna. U Jisu u pyni te ïa u ka lynti. Namar balei? U sngew ïeit palat ïa u. Te dei hangta U Jisu ruh u sngew ïeit palat ïa ngi em, u pyni ïa ngi ka lynti ba ngi ngin lait te ha ka jingim jong ngi. Ba ngin lait kein na kata ka jingshaniah hano ruh hano lane ha kaei ruh ha kaei. U kwah ïa ngi ba em ban shaniah beit tang ha u. Ïaroh ïa U Trai. U kwah ïa ngi em ba ngin buh ka jingshaniah jong ngi 100 na 100. Baroh Trai, nga shaniah ha me. Lada ka don ka lyer hangne, phi hap phi shaniah ïa U Trai, Trai ngan buh ka kti hangne ruh dep shito namar nga tip ba don ma me. Haduh kata u pud de. Phi kloi ne em ban shaniah ha U Blei haduh uta u pud ba phi ong, Trai ïa kaei ba nga ïaid lyngba ha ka jingim jong nga, wat la ka long pyrshah te bad ka ktien jong me. Kaei ba nga ïaid lyngba kam long katkum ka ktien jong me. Hynrei Trai nga kloi ban ngeit ïa ka ktien jong me ban ïa kaei ba nga ïaid lyngba. Ka don ka por ha ka jingim jong nga ba nga pang. Ka jingpang shisha ka la kham jur khyndiat. Bad ha kata ka por ba ïaid kata ka jingpang ka jingim jong nga ka don ka jingkylli te. Nga ong Trai nga pule ïa ka ktien ka jong me, ka ong lyngba ka jingjam snam jong me Trai la pynkhiah ïa kata ka jingpang jong nga. Te balei pat ngam ïoh khiah te? Ka don ne em kata ka jingkylli jingim jong nga? Hynrei ha kum kata ka por ka wan kata ka jingmut hapoh jong nga. Hato ngan shaniah ha U Blei ne ngan shaniah ha kaei ba nga ïaid lyngba ne? Hato ngan trust ïa kata ka experience jong nga ne ngan trust ïa ka ktien jong U Blei ne? Bad kata em ka buh ïa ka jingkylli ha ka jingmut pyrkhat ka jong nga, nga ong em Trai, nga ngan ngeit ïa kaei ba ka ktien jong me ka ong, wat la ka long pyrshah bad kaei ba nga ïaid lyngba mynta. Hynrei ngan jied beit ba ngan ong ba ka ktien jong me ka dei. Ïaroh ïa U Trai. Ba kin don ka jingïashem ha ka jingim jong phi. Phi pule ka ktien jong U Blei ka ong da kumwei, hynrei ka jingïashem ha ka jingim jong phi pat ka long da khongpong. Bad ha kum kata ka por kan phin ong kumno ïa lade? Phin ong kumno ha ka jingduwai? Phin ong Trai, nga shaniah ha me ban ïa kaei ba nga ïaid lyngba, ne phin buh jingkylli ïa U Blei ne, balei Trai ka wan jia kumne bad ka jingim jong nga? Ba dei hangta ba kum ki briew U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngi ngin shaniah beit ha U Blei. Jia katba jia, long katba long, da long sa kumno kumno ruh te, Trai nga shaniah ha me. Ïaroh ïa U Trai. Shaniah beit ha U Blei. Haba phi shaniah ha U Blei em, U Blei nga lah ban ong, tang da ine ruh te, i die syntiew plastik ba don hangne iba jem, u lah ban pyndeh ba phi shaniah em phin ym kur ma phi. Amen. U Blei u don ïa ka bor ban leh kumta. Ïa ka duriaw u dang kad ar liang da phi. Sa kaei pat te? Mo, kam don kiei kiei ka bym lah ha U Blei. Hangne ka ong beit ka ktien jong U Blei. Kam don kiei kiei ka bym lah ha u. Bad baroh ha u ka long beit kaba lah, bad kita kiba ngeit ha u ka long kaba lah. Ïaroh ïa U Trai. Hynrei ka jingshaniah ngi buh hangno? Une u briew u buh ka jingshaniah ha ka spah. Ba ym don ba ïohi mano mano ruh, ïohi tang U Blei. Uba khot nonghikai ïa u, hynrei u pynïathuh ïa u kum U Blei, u pyni ïa u ïa ka lynti ruh ban lait. Ruh kham treh ban pdiang. Ba dei hangta U Jisu u ïeit palat ïa phi, nga kwah ban ong, bad phi ruh kiba peit. U Jisu u sngew ïeit palat ïa phi, bad u pyni ïa phi ka lynti. Bad mynta ruh nga kwah ban ong ïa phi, nga pyni ïa phi ka lynti na ka ktien ka jong U Blei, ban kdew ïa phi ba bud ïa U Jisu, bah ïa ka diengphna, dei ma u keiñ uba lah ban pyllait ïa phi, ba dei tang ha u ban shaniah. Ka jingmut jingpyrkhat ka jong u, u pyrkhat ba un duh lut noh ïa ka spah baroh. Nga tip ba bun na pdeng jong phi pyrkhat kumta. Phi ong, nga da bud ïa U Jisu em, la duh lut baroh. Khamtam lada phi dei ba riewspah, lada na ïing jong phi la khang, lada leit sha jingïaseng sha pastor ban tei, lada phi bud ïa U Blei, lada phi shakri ïa U Jisu, phin duh lut ka spah ka phew jong phi. Phi pyrkhat phin duh te. Peit hangne U Jisu u ong te kata, pule ka dkhot, hangne ka por peit dkhot kaba 28. Ter ter. Tang naduh 29 ngin pule. 29. Hynrei U Jisu u da ïathuh u la ong, shisha nga ong ha phi, ym don uba la ïehnoh ïa ka ïing, lane ki hynmen hynboh, shynrang ne kynthei, lane u kpa, lane ka kmie, lane ka tnga, lane ki khun, lane ka bri, na ka bynta jong nga bad na ka gospel. Mo, hangne U Jisu te, ym don re te mano mano ba yn ïoh ïa U Jisu lada kim len noh, lada kim ïehnoh ïa ki hynmen, lada kim ïehnoh ïa ka ïing ka sem, na bynta jong nga bad na bynta jong ka gospel. Phi tip ne em, U Jisu em, ïa une u briew, u pynlong ïa une u briew ban long u nongrah ïa ka gospel. Ka jingthmu jong U Jisu ka dei ïa kata. Ba kane ka dei kajuh ka jingjia kaba dang jia ha kajuh ka por hi. Hadien ba une u samla riewspah ba la phet, U Jisu ïakren noh bad ki synran. Ïa u jingshisha la pynthmu ba la mut ban kynthup lang bad ki synran. La dei ban khot lang apostol ïa u ruh. La dei ba ma u ruh uwei na kita ban shong ha ka kamra ha kita 120 ngut ban pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad ïa ka kyrteng jong u ruh la lah ban ong, la thoh lang. Hangne ngim tip kyrteng. Shaphang jong une u briew, U Jisu u la don ka plan kaba khraw bha na bynta jong u, ba une un long keiñ uta u nongrah ïa ka gospel. Ba ka ktien jong U Blei ka ong hangne, na ka bynta jong nga bad jong ka gospel. Namar une u briew kumba ong ïa phi em, u da tip bha te ka ktien ka jong U Blei. Haba U Jisu u ong ïa ki, ïa u, ban ai sha ki baduk. Mo, ban ai noh ïa kata ka spah sha ki baduk. U, u pyrkhat beit tang ka dei ka spah ba kynja doh. Hynrei U Jisu u pynkhamti ïa u ïa ka gospel ban ai sha ki baduk pat. Kata ngin pule ha kane ka por gospel jong Lukas, lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18, ngin shem ïa kane. 4:18. Gospel jong Lukas lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18. Ka dei ka jingïathuhlypa shaphang U Jisu Khrist. Ngan pule nangne, nga ngeit phi la ïoh baroh. Ka ong kumne Gospel jong Lukas lynnong ba 4, dkhot ba 18. U Mynsiem U Trai u ha nga, naba u la pynsleh ïa nga ïa ka ban ïalap ïa ka gospel ha ki baduk. Ban ïalap ïa kaei? Ïa ka gospel ha ki baduk. Te kane la thoh haei? Ka la thoh ha kitab Isaïah lynnong ba 61, dkhot ba nyngkong bad ba ar. Ka dei ha ka Testament Barim. Lukas 4:18, la shim na u Isaïah lynnong ba 61, ka dkhot ba nyngkong bad ba ar. Kumba ong ïa phi, une u dei u nongsynshar jong ka synagog, uba tip ïa ki jingthoh, uba tip ïa ki jingpule, te kata ïa ka hukum u ïeng ha khmat jong U Blei, ha khmat jong U Jisu Khrist, u ong nga la bat lut ïa kine baroh khlem jingduna ha kano kano ka bynta, namar balei? U tip bha. Bad haba U Jisu u ong ïa une ba khie die noh, ai noh ïa ki baduk, U Jisu u kwah ban pyni ïa u, ai ïa ka gospel ïa ki baduk te. U Jisu u don jingthmu ïa u ba u un long uwei na ki synran jong u, ba ma u un lei u dei uta u nongai ïa ki gospel. Namar balei? U stad bha ïa ka ktien jong U Blei. U tip bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei namar jong ine i jingshaniah ha i spah, u duh noh kat ïa kata keiñ ka kyrdan kaba khraw bha ban long keiñ u shakri jong U Blei, u nongrah jong ka gospel. Bad une u briew u pyrkhat ha ka jingrah ïa ka gospel ban bud ïa U Jisu Khrist, u kheiñ ka jingduh nongsuda. Bad hangne U Jisu u batai keiñ ha ka dkhot ba 30, ka ong, hynrei un ïoh pdiang keiñ shispah shah ïa kata mynta ha kane ka por, ïa ki ïing bad ki hynmen hynboh, shynrang bad kynthei, bad ïa ki kmie, bad ïa ki khun, bad ïa ki bri de. De. Ïa kiei ba ngi ki pyrkhat ban duh, U Jisu u ong phin ïoh pdiang katno shah? Shispah shah. Ïaroh ïa U Trai. Ïa kiei ba phi pyrkhat phi ong ngan sa duh noh i mei i pa, phin sa ïoh biang ïa ki. Ïa ka khyndew phi ong ngan sa duh noh, phin sa ïoh biang ïa ki. Ki paralok phi ong ngan sa duh noh, phin sa ïoh biang ïa ki. Ki hynmen ki para jong phi phi ong kine kin sa kyntait noh ïa nga. Ka kur ka jait jong phi ki ong kine kin sa kyntait kur noh ïa nga. Phin sa ïoh biang ïa ki. Ïaroh ïa U Trai. Kata dei ka jingkular jong U Jisu. Phin shu duh shipor, ong U Trai. Shipor phin duh, phi hap ban len ïa ki shipor, phi hap ban ïeh noh ïa ki shipor. Hap bud shuwa ïa U Jisu. Hadien ba la dep ïoh ïa U Jisu u ong 100 shah phin ïoh ïa kita. Ïaroh ïa U Trai. Phin ïoh pdiang te, dkhot ba 30, hynrei yn ïoh pdiang kein 100 shah. Ïa kata mynta ha kane ka por. U Jisu u khlem ong phin sa ïoh ïa kata sha bneng, phin sa ïoh hangno? Mynta. Ïaroh ïa U Trai. Ong 100 shah nga ïoh mynta. Ong bha seh. Amen. Phi ruh kiba peit hangto, type hangto, ong 100 shah nga ïoh mynta. Haba phi bud ïa U Jisu ong phin ïoh 100 shah. Ïaroh ïa U Trai. Hynrei U Jisu ruh u khmih lynti ei ei pat na ngi ba ngi ngin bah ïa ki diengphna bad ban leh aïu de, ban bud ïa u. Bad ka jingshaniah ngin bud beit tang hangno? Tang ha U Jisu. Haba ngi leh kumta ngin ïoh katno shah, ong U Jisu? 100 shah. Ïa kaei kaei ba phi duh ha ka jingim jong phi. Lah ba ka kam ba phi trei phi shah beh noh. Mat beh, phin ïoh ka kam katno shah pat? 100 shah. Ïaroh ïa U Trai. Wat ong kein ka la beh noh ka lok, kan ïoh ka lok 100 shah. Phin ïoh kajuh hi ka lok, hynrei pat ka jinglong ka la kham bha 100 shah. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ka jingsuk phin ïoh katno shah? 100 shah. Ka jingkmen phin ïoh katno? 100 shah. Eh, jingsngewbang. Ïaroh ïa U Trai. Ym dei ha bneng, hangno? Mynta ha kane ka por. Ïaroh ïa U Trai. U Jisu u ong mynta ha kane ka por. Ïa, ha kane ka por. Now. Ym dei lashai lashisngi ruh. Mynta. Ïaroh ïa U Trai. Eish, la 600 dei ne mynta. Eh? Sngew la shlei te tang kumta ruh. Ym dei tang jingsngew, dei jingshisha. Namar haba wan ka ktien jong U Blei, haba wan ka jingshisha, ka wanrah ïa ka jinglaitluid, ka wanrah ïa ka jingtip, bad ba ngi ngi tip em, ngi ïoh pdiang. Ïaroh ïa U Trai. Te kata haba ïoh ïa ka ktien kaba dei, ong amen, ong jong nga kata. Amen. 100 shah ha kane ka por. Phin ong kumno, ong amen. 100 shah ha kane ka por. Eh. 100 shah. Ngam tip ha kano ka bynta. Hynrei 100 shah phin ïoh. Namar phi la len ïa lade. Phi la len lut ïa kiei kiei baroh na bynta U Trai, em. U Trai u ong ngan siew ïa ka dor bad ngan siew ïa ka nong. U Blei ba ngi shakri um dei U Blei ba khlem akor. Un ai 100 shah. Ïaroh ïa U Trai. 100 shah ïa kaei? 100 shah ïa ka jinglen jong phi. Lada phi len katne, 100 shah ïa katne phin ïoh. Lada phi len katne, 100 shah ïa katne phin ïoh. Lada phi len katne, 100 shah ïa katne phin ïoh. Ïaroh ïa U Trai. Ka shong ka jinglen jong phi katno? Ka shong ka jingshaniah jong phi katno? Phi shaniah ïa U Trai katne, te phin ïoh ruh 100 shah ïa jong ito. Ïaroh ïa U Trai. Te lada phi shaniah pura lut baroh ïa U Trai, ka mut 100 shah ïa kata phin ïoh ha ka jingim jong phi. Lada phi bud ïa U Trai katne, phin ïoh 100 shah ïa jong ito. Lada phi bud ïa U Trai baroh ha ka jingim jong phi, em, phin ïoh 100 shah ïa kata, ïa kaei ba phi bud ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ka mut ka shong beit hangno? Ha phi. Ka shong ka jingaiti jong phi, ka shong ka jingshaniah jong phi, ka shong baroh ha phi. 100 shah ïa kata, ong U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Sngewbang ne ym sngewbang ne? Sngewbang ne em? To, ngan peit ka jingsngewbang jong phi ka dang neh ne ym neh ne. Te ngin ïa pule biang hangne ka kumno ka ktien jong U Blei. Hynrei un ïoh pdiang kein, ka dkhot ba 30. 100 shah ïa kata mynta ha kane ka por, ïa ki ïing, bad ïa ki hynmen hynbew, bad ïa ki shynrang bad kynthei, bad ïa ki kmie, bad ïa ki khun, bad ïa ka bri de, lem bad ki jinglehbeiñ. Bad kaei pat? Lem bad ki jinglehbeiñ. Ïaroh ïa U Trai. Ong amen mynta, nud ne ym nud ne? Eh, no more amen. Peit Trai, ki kwah myntoi sha kine. Trai u ong ka jinglehbeiñ ruh kan wan katno shah? 100 shah. Ïaroh ïa U Trai. Phi nud ban ong amen ïa kata? Katno ngut kiba nud, to ngan ong mynta ma. 100 shah phin ïoh ka jinglehbeiñ. Ïaroh ïa U Trai. Da, sngewkmen shisha. Ma phi ong da ka jingshlur. Shisha. Ki jingkyrkhu ruh kin wan, ki jinglehbeiñ ruh ki wan. Ha kajuh ka por. Ki roi te. Ki jingshah lehbeiñ ruh kan roi ha ka jingim jong ngi. Hynrei pat, Kynmaw ba ka jingsuk ka jong U Trai ba ka kham bun shuh shuh. Wat la ka i long mar kumjuh te, ka jingshah leh beiñ, ka jingshah ban beiñ, ka jingshah kren ka bun bha. Hynrei ka la kham rben pat ka jingïeit ka jong U Trai, em. Ym sngew ïa te kine. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Sngew ba thiah beit ha u sponge. Aram. Eri da peit dei du prek do. Hei. Ha? Dei ym dei na? Ha? Sngew ba thiah beit de ha kita ki phong ba jem jai. Da peit dei ki shiah do. Dei ym lei lei da pat. Ïaroh ïa U Trai. Namar ka roi shispah shah ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka jingïeit ka jong U Blei. U Trai u ong un leh ïa kata te. Hooid ka jingleh beiñ, ka jingshah ban beiñ, ka jingshah kren kan bun. Hynrei kam pher pat. U Trai u kren pat ïa kata kan ki kham bun ki jingkyrkhu pat ka jingim ka jong ngi. Bad hangta U Jisu u ong bad ha kane ka pyrthei kaban sa wan, bad ha kaei de, ha ka jingim bymjukut. Kaba mut hangne ha pyrthei phin ïoh mad. Bad ha ka jingim bymjukut ruh phin ïohsyndon kein ïa kata ka jingsuk, ka jingkmen, ka bymjukut shu syndon lano lano ruh. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U samla uba riewspah u kwah ïa ka jingim bymjukut. Namar ba um treh bud ïa U Jisu, u duh ei bapli. Ym dei tang ba u duh ïa ka jingim bymjukut, u duh ruh kein ïa kata ka jingkhot kaba khraw tam ha ka jingim ka jong u. U Blei u khot ïa phi. U Blei u khot ïa ngi lang iwei pa iwei. U don ka jingai kaba kyrpang na bynta jong ngi. Hynrei pat lada ngi don noh kein iba kham kyrpang ha ka jingim ka jong ngi, ba ngi kham jied ïa kata ban ïoh U Blei, ngi lah ban duh noh. Nga khot ïa ka praise worship team ha kane ka por ba ki lah ban wan ha kane ka khyllipmat. Bad ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Bad kumjuh ruh kita kiba peit live, phi lah kein ban ïeng lang ha kane ka por ha ka jaka shong ka jong phi. Bad une u briew wat la um pat ithuh ïa U Jisu, kumba ong ïa phi, U Trai u la sngew ïeit eh ïa u namar ba u nang kein ban mane ïa U Blei. Wat la u ithuh ïa U Jisu tang kum nonghikai, hynrei u la dem ha ki khohsiew. Ka jingdem khohsiew ka la pyni lypa ba u pdiang ïa U Jisu ruh lada u long kum U Blei. Hooid, tang namar jong ita i jingshaniah ka jong u ïa ka spah, u duh noh ïa kata kaei ba u kwah eh ha ka jingim ka jong u. Bad ha kane ka por ngin leit kein ha kane ka por ban mane ïa U Trai. Nga kyrpad ha kane ka por ïa ka praise worship team kan ïalam ïa ngi sha ka jingmane. Ngin leit lang ban mane. Ha kane ka por ngan ym ong ma nga rah ïa ki kti. Ngan ym ong ïa phi ban dem khohsiew ruh. Bad ngan kyrpad ïa ka praise worship team ruh wat ym ong ïa ki ban leh kumta kumta. Ïa une u briew khlem don ba ong mano mano ruh, u la leh hi da lade. Lada phi i U Jisu ba u dei U Blei, u dei u Khun jong U Blei, lada phi i ba U Jisu shisha u dei uta kein uba ïeit eh jong phi, pyni ïa ka jingïeit ka jong phi ïa u kein. Ka jaka ka kylluid hangne ha khmat, phi lah ban wan. Phi lah ban mane. Lada phi ong ka khapngiah eh hangto, phi lah ban wan sha khmat. Phi lah ban dem khohsiew. Phi lah kein ban kner ïa ki kti ki jong phi. Phi lah ban leh katba phi sngew dei na bynta U Jisu Khrist kein. Ngan ym ong eh ma nga kumno phin leh. Phi kiba peit ruh, phi lah ban sangeh shuwa ïa tu kali ka jong phi. Phi lah ban pynlip shuwa tu ka ding ba phi shet jingshet ruh ha kane ka por. Phi don ha tu ka kamra, phi i ba bun briew eh, shift noh sha kawei ka kamra. Mane ïa U Trai ha kane ka por kein. Pyni ïa ka jingïeit ka jong phi. Nga aiti ha kane ka por kawei praise worship team kein. To ngin ïa mane bad ngin dem, dem khohsiew ha khmat U Trai U Blei U Nongthaw. To ngin ïa mane bad ngin dem, dem khohsiew ha ka jaka. Mynsiem jong U Blei u don ha kane ka jaka kein. Ngin mane ïa u. Ki angel ki mane ïa u. Ngi ruh ngin ïa mane ïa U Trai ha kane ka por. Ïa u Syiem ki syiem, ïa U Trai ki trai, U Blei halor ka doh baroh. Ngin ïa mane ïa u. O Trai Jisu. Yes, Jesus, Lord. Trai Jisu. Trai, ngi mane ïa me, Trai Jisu. Trai, ngi duwai ha kane ka por. Haba ngi don, ko Trai, ha khmat ka jong me. Haba ngi mane ïa me, ko Trai Jisu me. Trai, ka dei ka kamram jong ki jingthaw ban mane ïa u nongthaw. Ka dei ka kamram jong ngi kiba la ïoh jingpynim ban mane ïa u nongpynim. Ka dei ka kamram jong ngi kiba ïoh ïa ka jingpynkhiah ban mane ïa u nongpynkhiah. Ba ngin ym wad tang ïa ka jingdonkam ka jong ngi. Hynrei ngin ym wad tang ïa ka jingkyrkhu. Hynrei ngin wad ïa uta u nongkyrkhu. Ngin wad ïa u nongpynim. Ngin wad ïa uta u nongthaw jong ngi, U Blei jong ngi, U Jisu Khrist. Bad ha kane ka por ngi wan ban duwai ha khmat jong me. Ngi duwai, ko Trai, na ka bynta kine ki hynmen ki para kiba peit live ha kane ka por, ko Trai Jisu. Ba ma ki ruh kin nang, ko Trai Jisu, ba kin wad ïa me. Ba kin nang ban mane ïa me, ko Trai Jisu me, ko Pa. Ba kin ym ithuh ïa me tang uta u nonghikai babha. Hynrei ba kin ithuh ïa me ba me dei U Blei, ko Jisu. Ba ka jingshaniah jong ki kan ym long tang ha ki briew. Ka jingshaniah kan ym long ha lade. Ka jingshaniah kan ym long ha ka spah, ha ka nam, ha ka burom, ha kata ka jingstad ka jong ki. Ba ka jingshaniah jong ki kan long ha me, ko Trai Jisu me. Trai, nga duwai ha kane ka por na ka bynta ki hynmen ki para kiba peit ha kane ka por. Kiba pang ba shitom kin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Kiba donkam ka jingpynim kin ïoh ïa ka jingpynim. Kiba shah teh shah khum, ko Trai, ha ka pop. Kiba don, ko Trai Jisu me, ha ka brai kin ïoh ïa ka jingpyllait, ko Trai. Ki kynjri kiba bat ïa ki kin ïoh ïa ka jingdkut ha kane ka por, ba kin ïoh ïa ka jingpyllait, ko Trai Jisu. Kin shakri ïa me da ka jingkmen, da ka jinglaitluid, ko Trai. O, hapdeng jong ka jingkhim jong ka jingim ruh, Trai, kin aiti ïa lade, ko Trai, ban shakri ïa me, ko Trai Jisu. Nga duwai, ko Trai, na ka bynta jong kiwei pa kiwei, ko Trai Jisu. Ngeit Mynsiem jong me un don ryngkat bad ki, ko Trai, ha kane ka por. Bad Trai, nga duwai ha ka kyrteng ka jong me, Trai, kin i ka kam ba ka jingpynkylla ka jong me. Bad nga ngeit, ko Trai, ha ka kyrteng jong me Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Nga aiti, ai mynsiem ïa phi baroh kiba peit live ha kane ka por. Nang ïai bteng ïa ka jingduwai, dang aiti ïa lade. Ngin pynkut noh ïa ka live ha kane ka por, hynrei phi pat lada U Mynsiem jong U Blei u dang treikam ha ka jingim jong phi, wat pynsangeh, wat pyndkut. Dang ïai duwai, dang ïai mane ïa U Trai ha kane ka por. Ngin sa ïakynduh biang pat ha ka sngi U Blei, ngin sa ïoh live biang ha ka por 5 baje. U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad phi, U Jisu Khrist. Amen. Amen.